Enough Phareng Official YouTube channel. Please try, like and subscribe. Da phim shah shuh ba ngan wan bud ïa phi te, ngan wan bud shuh re lano lano ruh. Te la slem hi te nga ong ïa phi wat ju wan bud ïa nga. Hynrei phi pat kajuh shi kajuh bym ju sngewthuh re da kren na Khasi ruh. Tang ba tang kawei. Phi la jied ba rai ban bud ïa u em. Ngan ym kwah ban pyndisturb ïa phi ha ka lynti ïaid jong phi. Kine ki sngi ba la dep em, nga pyrkhat kai lade nga bud ïa phi. Nga long thik kumba nga phohsniew. Nang kata ka daw kein. Hooid, haba me la tip ruh te balei pat me dang kwah kali? Hooid, nga la tip. Tang ba nga shu kwah test ïa phi kein. Tang ba ka lynti kaba eh tam ha ka jingim em, ka dei ka jingjied. Ynda phi la bakla ban jied, kata kein ka jingeh bad jingsohsat ruh bad ka jinglynñiar ka mynsiem jong phi ka nang jan sha phi. Te haba phi la tip kumta te sngewbha kiar noh syndon na nga. Hooid, ngan kiar. Kumba phi la ong ba ngan kiar noh te. Tang ba wat ai ba ka jingbabe ba phin ïoh ban kynnoh ba phi bakla ban jied ïa ka jingim. Madu, kumno phi poi shane? Long phalei ïa u ne. Na ïa u ne ba ïeng lang bad pha ne. Nga wan. Sngap jar me. Em phi Madu, nga lei nga dang wan klas, ngam leit noh sha ïew, te ba ne ka shu khang lynti beit ïa nga man ka sngi te u shu deh beit kumne, ngam lah sngewthuh shuh lane briew. Em phi Madu, nga khlem khang re ïa ka ri ban leit klas, hynrei nga khang na kawei ka lynti kein. Ngam don bynta ban kren ei ïa u briew. Nga kren ïa phi. Phi dei Madu ine? Hooid, nga dei Madu trai jong i. Oh, te te, ka la kham suk kein ïa nga de kren. Te sngap shane Madu. Ap. Hi. Leit sha ïing, ngin ïakren ngi para shynrang. Phim donkam ban ïeng hangne. Wut. Kato ka ri te Madu. Lada nga ïathuh ïa phi ruh, long kumba nga pynsniew ïa ka, nga lorni ïa ka. Te ha jingshisha katto katne te nga kwah kein ban ïathuh ba kam long re phi, ka ïaid bad uto u briew ba la don khun, uto u Panah Phareng. Panah Phareng ïa uta? Uto u lok jong uto dei phi. Long phi mut ban ong uto u nongwei poi ei shi sngi? Hooid. U la don khun arngut te ruh u dang ïaid bad ka. Nga pat nga khang lynti ïa ka, ym ba nga khang da kawei ka lynti ban pynsniew ïa ka. Hooid, hooid. Hynrei nga long nga khang ba long ba ngan pynbha te. Hooid, hooid. Ïa ka. Te nga ju khang nga ju kren ïa ka pat ka isih pynban ïa nga namar balei nga khang ïa ka lynti jong ka. Hynrei ngam don jingmut re da kumwei. Nga khang lynti babha ïa ka. Ha kato ka sngi lei. Nga lap nga hangto, ki leh romantic. Na kata ka daw kein nga shrai ïa uto u Panah Phareng. Long haduh kata eh, ka jia. Tang ki jingkynmaw ha nga kin ïaisa ïa jingïeit jong ngi ka. Don bok, i dang don u briew kum ma phi ba dang sngewthuh. Ym lei lei re Madu, nga ïathuh beit long kat ïa kaei kaba nga ïohi da ki khmat, ym ba nga shukor ïa phi. Ko ba ïeit na nga sha jai sha lyndet da lei. Ko ba ïeit na nga sha jai sha lyndet da lei lei ïa phi ngan ym klet. Mena kito ki por, ki por ba thiang. Long to Panah Phareng wan poi wir ne bad u sah shei. U dei u briew ba shu poi wir na wei ka shnong. Dei ruh Phareng ong ki ong. Te u la ïashong ruh bad ka dei phi. Wat la kata ruh ki khyllung khynnah ne kiba dang 15 16 snem ki ïa beit lut ïa u namar balei nang pynbeit. Sa kawei ruh Lumbor shi Lamborghini. Ta ka daw kein ki ïa beit. Mano bym beit ïa re kaba Lamborghini te. Phi tikna tharai bad phi tip ïa ka jaka sah jong u. Hei u sah. Ban ong ba ngan tikna te, ngam pat tikna te tang ba ki shu ong ki briew ba u sah hangtei jan ïing Bah Brait. Te phi mut leit shaei mynta? Ngam donkam ban leit shaei shaei. Lada long ïa ngin leit wad ïa u. Oh, te da phi don por mynta te ïa kein ngan ïalam ma nga ruh madu. Phi thikna ïa kata? Wa, hooid kein, lada ngam thikna ngan nud hi ban ong ïa phi ïa leit shatei. To, to. Ïa. Ym lei lei to ïa. Ka ïing te madu ki ong ka dei kane kein. Thikna tharai. Thikna tharai shang. Leit peit mo. Ïa. Ïa shang ïa ïa. Wan, wan, wan. Shaei te u Panah Phareng? Panah Phareng aïu ta? Thikna em ka dei hangne? Oh, ine. To briew ba jrong ba lieh to. Panah Phareng aïu ta? Ym don Panah Phareng ne hapoh ïing. Phi pat, phi dei customer ba kumno? Peit haba ngi ngi wan wad ïa uta u Panah Phareng. Customer aïu kata phi kylli mynta customer, customer. Ne, kumno? Dei kane ngin jrong Panah Phareng. Me thikna em? Madu. Da ka lem sa ka duh kano ruh. Ngan ïathuh ma nga ka dei kane ka lok Panah Phareng. Phi la don khun arngut em? Khun te nga don arngut kein me. Tang ba Panah Phareng te ngam tip. Nga tip tang ïa u lok jong nga uba dei u businessman. U heh spah hangne hapoh shnong. Businessman? Businessman? Businessman kein, phim tip. Wat ïa ka pyrsa jong nga kaba dang 16 snem ruh u dang nud ban pynngop. Kata ruh. U lok jong nga, da lei lei, un ym long kumta. Bad um dei hi ruh u Panah Phareng. Ïa jingshisha ngi la tip. Sa kaei pat de phi sdang ban len? Sa kano shuh phin len? Peit ïoh hadien puh sa ïa phi phin thngan ta. Nga len ïa kaei, nga thok ïa kaei. Haba nga ïathuh hok ïa phi ba hangne ha ïing ym don tang Panah Phareng. Hynrei nga sah tang ma nga, ki khun jong nga bad la u lok jong nga hi. To lok jong phi dei ne ei tong? Len katba phi len. Hynrei da tip ha kawei ka sngi ïa u bam snon, u bam duh ïa ka ïing ka sem jong phi baroh kawei. Kumba u la pyrshang ban bam ïa kiba ha ïing ha sem jong ngi. Ki briew kiba khluit bih, kiba leit rung kulmar ha thliew ïing ki briew ruh, dei kum phi sha kein. Da antad ka shyntur. Ïoh lehse ha kawei ka sngi pham lait ang shuh junom na katu kaba pha haram. Kumne kein ka jingim jong ki Khasi jong ngi sa jot. Shu ïada burom lut ïa kitu ki poi ei ba shisngi. Ka dei ne em? Ka dei ki madu, dei ba don kum kine ki jait kynthei kiba ri bad pyrsad ïa ki bseiñ. Tang ba kim tip pat, ynda u la sait, un sa buh kylla ïa ki ha kawei ka sngi. Khepphen ma phi sha, kane ka dei ka ïing jong nga. Phim don hok ma phi ban wan ïuh kjat hangne hapoh ïing. Kane ka ïing kam dei ka jaka ïa kulmar briew. Khepphen, ïa phin kut shisyndon. Tang ba da husiar pat de. Ngin ïohi biang bad ngan tip biang sa shisien ba u don jingïadei bad ka khun pyrsa jong nga te. Nga tharai da lei lei ruh em. Wat ka mynsiem jong u ruh kan ym sah shuh ha ka dei sla pyrthei. Ka dei hi madu, kam don hok hi ruh ba ngin wan ïeng hangne ha ïing kynthei. Da lei ei lah kynthei te, tang ba ngin shu ap thap pat ïa u. To, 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 ïa. Ïa. Kata te, ka shong ha phi ke, ke. Da husiar, da husiar pat de. Kan shong ha ngi ke, ka broli. Ïa, ïa, ïa. Ïa, phet shisyndon ne. Phet kin, ha. Ïa, no. Tang ba ïoh long nongwei, ki wan kren beiñ, ki shim kabu ïa nga. Em, kam lah ban long kumta, da lei lei ruh. Kim tip te, lada ym don u nongwei. Kane ka pyrthei, ka ri Khasi lei, kan ym poi shaei shaei ruh. Balei ym don kam don jam ban shu ïeng habar kumne? Ban shu busy beit sa hatu ka phone. Tang ka jingmut jong ka social media ruh. Tip la tip ne pat tip ne. Ta ruh la sdang ban leh rangbah. Mynta lei nga sngew la sdang ban ïalang samla ruh. Ai ne tu ka phone. Ki trei la kam ka jam. A briew dang don kadi. Ei tip, ta ruh leh rangbah. Ki trei ka kam ka jam. U briew ïa une ba phi buh profile hangne hapoh ka phone. I mat dei na kane ka daw i mat. Ba la heh tang ka busy phone sa nang ban ïalang samla. Hato ka la dei ka jingshisha ba ka bana na ki briew ba pha la don samla? Ka rta tang ka eit mut kam pat da nang ban ñiad kata ruh. La sdang sa ban leh sa ki kam khlak ba la pynthobria sa ïa ka ïing ka sem jong ngi ruh. Pha la tip bha shaphang ka jinglong jong u. Ni nga peit ka dur te. Ngam pat i hap ei ei ruh em ba ong phan nang ïa kita ki kam samla kam ei ei. Hato phi don ki khmat? Bad phi don ki shkor ban ïohsngew? Ne phi kwah ban ak kumtu ba kyllut ne? Wat ju peit tu ki khmat pelaw pelaw shane ïoh nga ai. A briew dang katno, ban shi dana kata ruh ka leh rangbah. Tang kawei, nga kwah ïa ka jingshisha bad nga kwah ba phin ïathuh hok. Hato ka dei shisha ba phi la don samla? Wat ju peit bad suk bad dem shakhmat kumtu, jubab ïa kaei kaba kylli. Em phi naduh ym don re. Em, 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 kata ruh. Baroh kawei ka shnong la bna lut, wat haduh tyndong shkor jong nga u kñi jong pha ruh la poi. Phi mut ngam lehraiñ? Nang katne rta. Mynta lei lei nga sngew ba wat i mei pa la jong ruh pham don shuh ka burom ka akor ruh. Te pha buh shaei tip ïa ka akor ka burom? Buh sha tdong ne sha khlieh ne imat? Ka briew. Nga long lypa, nga tang shu tip nga shisha ïa ka jingshisha te. Yn ong kumno shu tip. Mynta nga la sdang lap ïa ki sabut sakhi ruh. Bad utu u briew ba nga tip ba pha don jingïadei, um dei u briew babha. Da kiar, rai maw rai ding na u. Lem kumta te. Em phi naduh, kata te ka bym lah long. Ngam long re kumta, ngam don samla ei re. Ym don samla? Peit tang kane ka riam ruh, ani wow. Peit tang ka ksiar ruh. Katno kilo tip kit ha tu ka shkor. Kata ruh pha dang nud ban len. Pha ïoh ne kum kane ka riam? Kaba la i ma sat haduh kane ne. Da kynmaw pat de. Pha dei ban kiar noh na u. Lymda pham lah ban kiar, ha kti jong Maduh kiei kiei baroh nga sa tip ma nga. Phai shane haba nga dang kren ïa kaei ka jingshisha. Wan ak. Wat ju ak kumtu suri kum ka snieh langbrot thik. Kaba la i ma khlaiñ tang ban peit ruh. Pham don shuh ka jingburom wat i mei pa la jong ruh. Da kynmaw mano ba pynheh pynsan bad mano ba pun ba kha. A briew dang shi dana kata ruh ka nud sa ban haram sa ïa ki kmie ki kpa kiba la kit jingjynjar haduh katne. Nga sngew mynta lei lei. La ktah kti wat i mei lade ruh. Phai shane nga kren ïa phi. Jubab ïa kaei kaba nga kylli. Katba pha pha dang sah ïa kane ka jinglong, sa peit kai ha kata ka por. La u kñi ne la ka khun pyrsa. Hynrei da lei lei ruh em ngan ym pat leit sha shnong la jong katba ngam pat lap ïa ka jingshisha. Shim mane phone. Hi, trei la kam ka jam. Nga ruh nga leit donkam sha. Akor ka burom ruh tang ban ong khublei ruh kam don. Ki khuid to ne, Bah. Khun ka poh jait. Shaei pha wan kumne? Ha? Ithuh. Shaei pha wan kumne? Ka wan bad. Sngap jar ma me. Ka wan bad nga phi, Bah. To sngap jar me. Nga kren ïa ka doh ka snam la jong. Kato ka ri khun jong phi ka ïalang bad uto u Panah Phareng. Panah Phareng aïu ta? Me dei aïu ïa ka ri? Em, ma nga wan shaw kato ka ri te. Ma nga dei Bikoming te. Bikoming aïu ta ngam tip. Em, ma nga mut ong kane te. Kato Bikoming te mut ong ma nga dei pyrsa ma phi keiñ ïa nga. Pleng, dei ma me mo uto u briew ba ïaid bad ka ri? Long, ma phi gari ïathuh re hato ïing. Ma nga ong mut sadi na te. Ah, sadi. Briew ïa u te pha ïaid. U briew ïa u ta papa haba nga wan marwei ruh. Ngam ong jingwan pha mynta ka sngi. Hynrei nga kylli na pha. Shynrang aïu ba pha ïaid baroh shi katta. Of ka jinglor ni ni i pa lei. Shi sa ka la tymmen. Te ngam lor ni ïa pha khun la jong, lor ni ïa no pat. Pha mut ngan shu ai mon beit ïa pha, ngan shu pyllait free beit ïa pha. Mynta te em. Of, ni sia lei jong i mei pa nga lei em kumne beit hi jinglong baroh arngut kajuh hi. Of nga sngew khim mynsiem shisha nga da nga kwah ban leh kaei kaei ruh ngam ju ïoh lad re. Tang ka jingtharai sniew beit. Haba pha leh ïa ka bym dei te, mano i bym khang. Lada pha leh ïa kaba bha lei lei, nga dang ïarap shuh shuh ïa pha. Ka khun. Phi shem ïa kaei ko papa haba nga sngew kumba nga leh ïa kaba bha tam na ka bynta ka jingim jong nga hynrei phi sia pat kajuh shi kajuh bad i mei bad phi. Of nga la ngiah shisha nga te. La ngiah la kdang shisha ban sngap ïa phi sia. Baroh arngut shi tymmen. Nga khlem khang ïa ta ka jingleit jingwan jong pha. Hynrei nga khang ïa pha ïa ka jingïalang samla jong pha. Namar pha dang khynnah dang 16 snem ka rta jong pha. Ka khun lei. Ki briew kin ong kumno ïa nga. Bad ïa ka ïing ka sem jong ngi. Ma pha da pyrkhat arsien. Ka jabing. To, naduh mynta sngi ngan shong noh beit ha ïing hi nga thait nga la ngiah kajuh shi kajuh shu ïa slim shu ïa khlaw ïa nga. Tang bha ba phan shong biang ha ïing ngan khat eit biang ïa pha shisien. Ka khun mrad. Pham tip nga kum u kpa katno nga jah burom. Dei tang na ka daw jingleh jong pha. To ngan shong noh beit ha ïing hi naduh mynta sngi ban hun kato mynsiem sakhoit jong phi sia baroh arngut. Te ïathuh shuwa ïa nga pha. Uei utu ba ïaid beit bad pha. Haba phi la tip ruh te balei pat phi dang kwah ban kylli. Nga ithuh itu u briew. U la ju wan teng ne ha ïing ruh. Ma pha pha dang kwah leh juh leh jan ïa u. Nga isih ïa itu u briew. Wan keiñ tang ba nga tip shano nga. Phi wat ju balai ïa ei nga isih ïa u. Hooid u dei balei phi tip phi thut mo. Ni shu bishni beit ka te ban lor ni. Te u dieng myntoi shuh ban shoh ban bom ïa pha la dier ka por. Khie leh pha katba pha mon khie. Ngan leh ngan leh ba leh pha leh. Ngan leh ke. Leh pha. Ngan leh pha hi. Nga la thait nga la ngiah la. Khie leh pha khie. Pha la sngew khlaiñ ha. Pha la sngew rangbah. Katne la pynheh ïa pha te la biang ïa pha da pha leh ruh. Khie leh pha khie. Khie. Khie pha leh. Leh pha leh. Leh. Da kynmaw pat de. Goodbye, goodbye. La biang kato. Wat ju khot shuh ïa nga la biang. Ha, te man dei ni suban ni. Khie leh. Ki khmat nga khap da jingbabe. Oke ya. Bei kari. Katu bapuk don ha ïing. Bapuk ïa ta. Em, ma phi katu lok. Tu pa kari te. Ma phi kren keiñ. Ma phi sngap ban jar jar. Ngam tip shano ma nga. Ko ïa dom pynman. Jaw. Ma donkam katu bei kari. Ma phi leh tu khyndiat. Ma. Bei kari. Ma nga wan khunang hangne. Ma nga kwah ïathuh tu jingshisha te. Ma nga katu ri. Ma nga lai bnai te. Ma nga la ïalang katu. Ma nga mut pynbeit noh katu sadi te. Ma phi khlem ïathuh re ma phi katu khun. Phuit ka khlem raiñ. Ka khun jong nga dang 16 snem. Me mut ban ïathoh bad ka. Pat don hi ruh ka aiñ kum kata. Cha cha, kiaw. Jajai ma phi. Katu aiñ hano donkam. Katu jingïeit keiñ. Katu kordor te. Ha ka rul jong ngi Khasi te, um ju don kum kata ka aiñ. Tang ka rul jong me ïa u khlad jait. Lada me ïeit shisha ïa ka, wan ïalam ïa ka sha ïing. Ha? Ma ïalam. Ma khlem don lang katu ri. Ma nga mut wan mynta kein ïa kren katu ri. Ma nga khlem lam ïa kato ka ri ma phi. Wat thok. Nga tip ba ka ri ka don ha ka kti jong me hi, wat lam ler ei ei ruh em hangne. Ma nga wan khnang hangne, ma nga ong wan thut tu ri kein. Kumno ma phi don bad nga? Ma nga don te bad nga, ma nga la ïalam re hani mynta. Ma nga khlem thok, ma nga bru thok re te ïano ïano katu bru. Ma nga don bok bad ei bru. Ma nga dei tu Google Mother katu ong. La lap te jingshisha. Katu, jo. Ma nga ïathuh jingshisha, ma nga katu ri ma nga don ha ïing ma katu. Kam don, lada ka don te nga ruh nga ïohi te, kong ka da shu wei. Kam don da ïa katu jingshisha don. Kumno ma phi kumei? Katu khun ha ïing don ruh ma phi khlem tip. Te ma nga leh kumno kumtu. Jauh. Ma nga katu ri don te ja katu ma nga long re, ma nga katu ïit katu. Wan ma phi, ma nga leh. Ïa ngi leh wat se don. Ko ïaw ma phi don ha ïing song. Ma nga leit thut ma nga. Katu ri. Wan ma phi leh. Ma phi wut. Len ñiur ma lad ma phi. Briew ïa tu phai kran. Nga ruh ngam ithuh ruh kein kpa. Hynrei wan wad ïa ka ri ha ïing. Ong ïa Sadi ne ïa Sada ne ngam sngewthuh sngewthaw re. Kren ruh ngam sngewthuh bha. Shadi, shi Shadi. Nga ithuh itu briew. Te ma u i ba pynjah ïa khun jong ngi ruh. Kumta se kpa. Hooid. Pham ithuh sa ïa u. Naduh mynta ka sngi, phar da husiar bha ïa u. Dei ma u i te ba pynjah ïa ka khun jong ngi ruh. Long kynum. Shong sngewsih ïa u mane. Sa dngeng sa dngeng marwei. Thik kumtu ba lah. Ïa lait bad ki kmie ka khon ruh do. Ban ïa lait bad ki kmie ki khon lei te ngam da ong than kynum. Ta shong shuwa ne. Ban ïathuh kaei. Shong dum shong. Ta. Long sakei pat de kaba jia mynta. Shisien ruh wan da kumwei. Shisien ruh da kawei ka khana. Don ïa u. Jynjar phi kynum. Jynjar ha kynum ban long kyrdan kpa. Long balei phi kren kumta haba phi la dei long kpa hi te mynta. Ngam tip kynum ka ri jong ngi shano ka la leit. Long phi mut ban ong kumno? Nga mut ban ong kumne kynum. Nga dang mut ba ka shu phet ïa tu shawa ka leit kai pyngngad ei ei. Hynrei ka phet duh ka khlem wan ïing shuh mynta la ar taïew kynum. Long phi ong ba ka la mih na ïing? Kam lah ban long kumno kum kata te. Bapli ka briew ka dang khynnah. Long balei haba phi la shim ïa ka kyrdan long kpa ruh phim lah seh ban teh lakam ïa la ka khun lade. Jai kynum, shong shong. Phi tip ïa em kynum, ka briew ba la rai duh rai dam beit mynta. Ka mih pyllait na ïing kam wan shuh haduh kat mynta. Nga dang ai ap khmih lynti ïa ka ba kan sa wan sa wan kan um. Hynrei kat haduh kine ki sngi kam pat poi ha ïing. Nga la dep ong em ïa phi to ka sngi ba lada jia ei ei pyntip te ïa nga. Haduh ar taïew long haduh ba ngan da wan mih nga ha ïing. Phim don seh te man wan mih phim lah seh. Pyrthei mynta phone lada nga don ma ka sha jngai. Ïathuh kein kren da ka phone. Phi te phi la long kumto kpa aïu tip. Ar taïew jah ka khun ruh bym lah ban pyntip ïa nga u kñi ruh. Phi te kan um phi la long shisha. Kumto pa ïa pyut shisha. Ar taïew jah ka khun. Tang ban ïathuh ruh em. Phi la leit wad ne kumno ne? Nga pyrshang kan um ban leit wad ïa ka. Da la leit wad te dei ban pyntip em ïa nga u kñi. Leh kumno kein kan um ha ka jingsngewdom sngewbitar te nga kumbeh kein ïa ka. Hynrei ka phet shisha pynban kan um. To kawei te imat. La rung dohnud ksuid imat ha ka. Shaei kein ngin wad mynta. Ym lei lei. Ïa ka doh ka snam lade te. Ngin hap wad hi lada ka long kumno kumno ruh. Lada long kumno kumno ruh kan um nga te ka khun te ka khun. Nga hap hi ban leit wad ïa ka. Nga hap ban bah khlieh kum uta u kpa jong ka. Oh. Ka la leit man bad tu, poi ne? Utu Panah Phareng. Ha? Panah Phareng aïu ta kan um? Utu poi ei ba la don lok. Bad u Banang ruh ban khroh ïa ki khynnung khynnah bad u Banang ruh ban pynbieit ïa ki kynthei Khasi jong ngi. Wei kan um ta, ïa leit wad. Shong, shong, shong. Shong ni, shong, shong, shong. Phi. Shong, shong kan um. Ngan sa tip ma nga ïa kita kiei kiei baroh. Phi long, long kpa, long uba tip ïa kiei kiei baroh, long uba jai jai. Phi peit ïa i doh hi, ngan sa tip nga ïa kita baroh. Ïa sngew, kan um. Phi long uba jai jai. Ïa kane ka kam mynta ngin hap ban ïaid bian pa bian. Namar phi phim pat tip ïa ka sdang ka kut shaphang ka jinglong jong u. Nga nga la tip lut. Te phi ngan shim khia ïa kane ka kam. Ngan shim ba khia ma nga u kñi. Shaniah phi kan um ba phin leh kine kiei kiei baroh. Ta ka daw phi nai bam jakhluit kan um. Nga ngan tip ma nga ïa kita baroh. Bad phi tip kan um. Utu u dei uba heh spah. Bad u dei businessman ba heh tam ha kane ka ri Khasi jong ngi. Wan bam klop lut ïa ka spah ka phew nangne. Ta daw phi phin ym lah ban leh ei ei ïa u. Hynrei nga nga la kham don kumno ban wad ka lynti ban shim khia ïa kine kiei kiei baroh. Namar phi tip shisien hi ba la pynngop ma u em da lei lei ruh em kin ym lah shuh ban khih na ka kti jong u. Ta daw nga ruh mynta bad ka ïing ka sem jong ngi ruh mynta ngin hap long kiba jai bha ban lah ban wan pynphai biang ïa ka khun jong ngi lada dei shisha ba ma u u la ïalam ïa ka. Ka mut ka khun jong nga ruh ka la ngat lang ta kan um. Em kan um, ïa kaba mynta nga la ong em ïa phi. Ngam pat tip. Ngin hap wad shuwa ïa ka jingshisha. Tang ba tang kawei. Lada ka la ngat ha u te. Sangsot ïa ka bapli. Nalor ka dang khynnah kumtu. Ka dei kan um. Ka rta jong ka kam pat dei de kan um. Ym lei lei kan um. Imat kan um. La dei ka jingai mon palat jong phi imat. Dang katto ruh ka phone ruh phi la ai bat. Dei lem ka phone imat. Ka sa ïoh lad ban ïalang samla, hynrei dang dei ba ka don phone. Nga tharai na ei hi kan ïoh ban ïakynduh ïa u bad ban ïoh ïakren bad u. Kan um. Nalor mynta lei nga la tip ba ka jingïeit jong ka em ïa u ka la long shaba palat. Ngam tip shuh kaei kaban jia ïa i. Ïa kane nga bna lyngba ki paralok jong nga hi kiba wan pasiaw bad wan ïathuh ha ka shkor jong nga hi. Kan um, ïa kane ka kam wut wut ngin hap ïaleh noh. Namar ba ngin shu phah sah sah ïa ka khun bad ba kan shu jah sah na ïing kumne te. Kan ym long, kan ym. Kan ym long, kan ym. Ngin hap ban leh noh bad ngin hap ban wad noh hi ka. Nga ruh nga ong kumta kein kan ym. Ngin hap leh noh kloi kloi kane ka kam. Ym long re ban pynslem kan ym. To, nga sngewthuh kan ym lah ban long kan ym. Ba ngan shu bun ïa sah hangne. Phin leit noh kan ym. Ngan hap leit wad, ym dei tang ba ngan leh ruh, ngan hap leit wad noh ïa ka kan ym. Da sngewthuh ïa kata. Nga shaniah tylli tyllan beit phi kan ym. To, shaniah ïa nga kan ym. To, da sumar bha, da peit bha ïa ka kmie ruh jong ka ri. Don bok ba phin lap noh ïa ka. Lei lei lei, shaniah nga mynta ïa kaba mynta. Sa sumar bha ïa lade ruh ma. Nai khuslai than, nai ïa than. Ngan sa tip nga ïa baroh ma. To, to. Ki kan ym leit suk. To, to, to. Kan ym ma la leit. Kynduh na kari, hoi, to. To, to. O ka sniang ka la ïap than, ka la ïap bah. O ka num. O ka num. Pip ïa leit shaei. O ka num. Ka sniang ka la ïap thngan, ka la ïap bah. O ka num. Are ka num, nga dang mut phi thiah sngi. Phi wan shaei? Nga shu wan shang pyngngad shatei, wan thut ïa ka ri. Ka sniang ka la ïap thngan, ka la ïap bah huri hura. Phi pat phi shang kylleng kylleng. Ka ïap ka sniang dang biang ka ong. Hynrei kaba eh ka briew te ka ong. He. Balei phi kren beit kumta? Ngam pat bna re mo. Ngam pat bna kein ka num. Long balei? Lada ki taïew ki bnai. He, ka khun. Long ka ri. Ta kein ka ong. Long ka leh beit lei kumta. Ngam shu lah mutdur shuh ka ong. Are. Kumno kumta? Ka ong ban da kren da ïa ngam shu da lah than. Ïa se. Shong. Shong shong ne ka ong. Shong ne. Ngam ban shim mula ïa. Ai, tam ne ka ong ta. Ni ka leh beit lei kumta ta khynnah. Tang ka ong. Ngam tip nga ruh. Phi te ka ong, phi sngewbok bha. Ngan kai ïing jong ngi tang ki por ba long kumne ba ïa huri hura ha ïing, ba ïa shem jynjar. Mano hi ka num ba lah ban tip lypa ïa kata? Ka dei kata ruh ka ong. Phi ong la jah ka khun? Hooid ka ong. Ka leit shaei ka kumta? Ngam tip ka leit shaei shaei ruh tang ba la ar bnai kam don shuh. He, ar bnai? Ka khlem wan ïing shuh. Long phi khlem leit wad ka num? Nga la pyrshang ban wad shito shito shito. Ngam lah ïa ka. Tip ka leit shaei? Ngam tip shuh shano ka. Shaei ngan leit wad ïa ka. Ar bnai phi wad phim pat ïoh jingtip nano nano ruh. Tang malu mala ruh ngam ïoh sngew tang ka sawer sawer jong ka ruh. Long balei ka num, long jia aïu ïa ka haduh ba kan da hap ban phet na ïing? Ka ong, baroh ite ka la dei ka jingbakla jong nga lyngba ka jingleh jong ka te. Long ka leh aïu ka num? Dei dang ngam shoh mai ka, dang mai ngam shoh. Nga hap ïa ban shoh ban mai. Tang la shoh la mai la dat ber phet na. Kira. Chu chu na stia. Jynjar ka ong. Ka la phet kumne ri teng shei ngan ïa wad. To ka num wat sngewsih than. Nei, ym long te sngewsih than. Ïoh lehse ka dang shu ïoh shuti de bapli ma. Khynnah samla te ïoh lehse ka leit sah ïing paralok te. Nai heh ka trai sniew. Ma ka num. Kyrmen snem katai. Kaei kaba bha. Te ban ong ban ïalang samla. Kum katu ka dang rit. Ngai sa kan ong. Ngai ïohi ta da la ki khmat ba ka ïaid. Ba tu pui ei shi sngi. Tu shynrang aïu ngam tip ïa tu. Long balei kan ong. Ka ri ka dang 16 snem long ka la da kiew ding sum kem noh hi. Ni kan ong nga ta ngam tip shuh. Shu lah pyrkhat shuh. Ni kan ong. Nga te nga la dum ka buit ka bor. Nga la kut lad na bynta jong ka. Toh, ym lei lei kan ong. Wat nym pyrkhat than. Da kaba phi pyrkhat ïa ka. Nga ruh nga sngew kum ka khun la jong ïa ka. Ka dei ka dok snam jong ngi. Nga don hi ka hok ban sneng ban khraw ïa ka. Toh. Ngan don ma nga, wat khuslai ban. Ngan ïarap kren ma nga. Kam dei kaba suk kan ong. Ba ngin lap ïa ka ruh. Nga dei tip shaphang jong utu briew ba ka ïaid ma ka samla jong ka. U dei u heh spah kan ong. So ka jynjar ïa ngi ba ngin leit wad ïa ka ruh. Oh, nga la sngewthuh ka jingmut jong ka. Imat ka dei kaba bit spah imat katu khynnah. La dei. Ngi biduk te kan ong phi la ïohi ong. Naei kin ngin ïoh pisa ba ngin pyllait na ka kti jong u. Namar utu u briew u dei u briew ba heh spah te. Kam don jingeh than ïa kata. Ka pisa kam long ei ei haba ngi leh ïa ka jingshisha, haba ngi trei ïa ka jingshisha kan. Ka dei kata ruh. Ma phi, katu pa don ha ïing. Tip katu sia tip ka don ha ïing ne kam don ne. Katu pa. Katu ai re, ma nga shong ma phi. Katu da lei lei ruh ma nga pyllait re te ïa phi. Ma nga la re kut te. Hooid te nga. Ma nga sa tu junom ha phi te. Pa. Papa. Pa. Papa. I khun, phi lah da wan. Wan. Are, ba puk ko thaw, ba phi shu tum ne? Tip khun, shi bnai shi taïew, khlem thiah, khlem bam, khlem dih. Long kaei kaba pynlong ïa phi ba phin ym bam re kumta, haba mynshuwa pat phi kmen phi sngewbha te dang nga dang don nga hi ïa. Te jai ki ma phi ri. Ma phi katu pa pang jur ma phi ithuh re dur la tlang. Don ei ei khun, reng la phi kmen pat de. Phi la wan kumne shi ner shi. Em hi papa, ngam lah ban rung ha ïing namar nga wan khnang ne ruh ba nga donkam. Kam aïu kin khun kata, ithuh em. Pa, nga ngam lah shuh ban long trai hangne ha ïing namar naduh mynshuwa ruh phi la kren ïa nga ki ktien jait ki jait haduh ka la pynmong ïa ka mynsiem jong nga. Hooid nga dei ka doh ka snam jong phi hynrei ka la eh ïa nga pat ba ngan long trai ha ïing jong phi namar katto phi la kren pynmong ïa ka mynsiem jong nga. Ngan ym lah shuh da lei lei, nga wan khnang ne ruh tang na ka daw ba nga donkam hynrei te ngan ym wan hi ruh. Khun, lada ka jingkren jong nga ka pynmong ïa phi, sngewbha map ïa nga. Hynrei nga kren kine kiei kiei baroh na bynta ka jingbha jong phi. Te mynta ruh nga bha hi em, namar ka dei ka jinglong daini sakhoit palat jong phi te kaba pynkylla ïa ka jinglong jong nga. Te ngam don por shuh phi papa ban ïakren bun ktien bad phi hangne namar nga shu wan khnang ruh ba nga mut ban pynithuh ba ine i dei lok jong nga. Puk, ko thaw. Kumno ma phi pdiang kren tu bri. Ma nga mynta la long posta ma phi. Ma nga kane ïing ma nga mut Krishna. Katu ma phi lok ruh ma nga mut ri, ma phi pang ma nga ïalam hospital. Kane ka ïing jaka ma nga mut plok. Fresh te baroh kane, katu ma nga kon roh lut. Ma nga la kwah noh te ban salang noh te. Khun, ngam poi pyrkhat ba phin leh ïa nga kpa haduh katne. Ka akor ka burom jong phi shaei? Ka pyrthei kan ong kumno ïa nga? Lada dang kum ine i rta jong phi, nga la ïoh da utei u pyrsa. Phi mut ngam sngew lehraiñ? Ka dei kane ki khun, ka jingtlot hi jong ka ïing ka sem. Wat ma phi ki khun, phim burom shuh ïa ngi ki mei ki pa te. Phi sngew ba mynta phi la sngew biang lut ne khun, hynrei phim tip kaei kaban sa jia ïa phi hadien te. Pyrkhat arsien khun. Nga dep tip lut shaphang jong une. Ba ka wan ïalam mynta ïa. Ri, ma nga mynshuwa. Katu pa ma phi paralok ha te. Mynshuwa dih khorlang lei, mynshuwa katu khorlaw. Katu ma phi kynmaw, katu Kingfisher, ma nga wanrah. Katu shi sunduk te. Dih ma phi tu pa. Katu ong pa, ong ma nga ong, alait ko thaw. Katu ruh ong alait pyrsa. Ma nga ïeit bha katu. Ma phi pa. Ta ma nga kwah long pyrsa noh. Ma, Bah Puk. Mynta ma nga ong shuh re Bah Puk, nga ong mynta ko thaw. Ma nga ïeit. Me da anta tu ktien shuwa ba men kren lih. Dei kane kan pa jinglong daini sakhoit jong phi ba ngam lah ban shong hangne ha ïing ruh. To phi ngam don por eh, ngan leit noh, nga thait. Ngan ym wan ïuh kjat shuh syndon namar kane ka jinglong jong phi nga la thait, nga la ngiah sha hi. Wan noh phi. Tang ba da kynmaw lih, ngan ym suk ïa me haduh ki sngi jingïap jong nga ruh. Nga la pyrshang ban wad ïa ka ri. Bad mynta nga don ki paralok kiba don jingïadei bad u Panah Phareng. Ka biang eh kata lei kynum. Khuslai kynum. Jingskret eh kumno? Kynum ki kti bad ta. To, shim shim. Tama kynum wat khuslai nangne shakhmat. Ki kam baroh nga tip. Ma. Kin biang lut naduh. Sha nga ruh nga thrang ma slem. To, ne leh da. Ne leh. Tama kawei nga shu pyrkhat beit. Nga shu pynjah ka tmang. Lada ka khun jong ngi kam don ha ïing. Ka dei kata. Ïa ka khun la dei. Kumta hi ma. Ka khun la dei. Wat ma nga u kñi ruh. Kumta hi kynum. Are, baduk kumno pa shane? Ani khun. Phi wan sha ïing. Long. Ba heh phi u. Ïoh tam ne ïa kane. Haba nga la katta bnai nga la pyrshang ban wad ngam lap. Ma heh, ngam sngewjuh shuh te phi ban wan hangne ha ïing. Kri, balei phi ong kumta? Kane ka dei ka ïing jong phi te. Wat nym ong sa kumta. Hooid, ka dei ka ïing jong ngi keiñ, tang ba katba dang don i pa te ngam sngewlah te phi ban ïashah ïa ki jinglong i pa. Kri, kumno phi nud ban kren kum kita ki kyntien ïa i pa jong phi? Ba heh, balei kam nud ban kren? Phi phim tip ïa ka dang ka kut. Hynrei nga, la katno sien nga wan mih hangne. Hynrei phi em, da lei lei ruh em. Nga la tip lut ïa ka jinglong jong i. Baduh jai jai seh, kren jai jai seh ïa ka. Nga hap ban kren da ki kyntien bakhor ruh teng teng. Namar balei ngam lah shah. Phim tip katno ka jingsngewbha ka mynsiem jong u kynum tang na bynta jong i. Baduh, da kine mo ki kyntien phi snem ïa ka. Da kine ki kyntien pyndonkam ba ka pynlong ïa ka ruh ba kan phet na ïing. Kane keiñ Bah Heh, sa ong ba u kñi uba rangbah u donkam ban wan mih ha ïing. Hynrei phim tip pat de, ïa kiei kiei baroh hap ban tuklar ma nga ba khadduh. Hynrei kaba jingshisha te, kum u kñi uba rangbah dei ma phi keiñ ban tip lut shuwa ïa kiei kiei baroh, kiei kaba la jia ha ïing jong ngi. Mo kano? Ma Heh, nga em katba nga wan hangne ha ïing em kumne beit kijuh shi kijuh ki kyntien. Nga thait te shisha hi. Khun, ki jingkren ki jingshoh jingdat jong nga baroh hoi nga leh na bynta ka jingbha jong phi te khun. Hynrei kumno keiñ phim sngewthuh? Nga shoh nga dat ïa phi ym dei tang ba ngan pynsniew ïa phi khun. Nga pynsngewthuh ïa phi, nga mai ïa phi, nga pynïeit ïa phi. Hynrei phim sngewthuh, ngan leh kumno keiñ khun? Ri, wat pynsngew seh ïa kita kiei kiei baroh. Kaei kaba i pa jong phi i kren ïa phi, i sneng ïa phi, ka dei na ka bynta ka jingbha jong phi te ri. Nga sngewskhem Ma Heh ba nga ïoh kñi kum ma phi te. Ym kum itei i Maduh. Phi ïasngew em kynum? Ïa kata ka khun dei. Wat ïa u kñi la jong ka nud ban kynnoh kti. Lei i em Bah Heh. Kumno? Ti kti jong ka rek rek rek. Kumno pha nud ban kynnoh kti wat ïa u Maduh ruh? Phi i em Bah Heh, la ki jong ki khmat mynta. Kumno ka rah nud ban rah kti ïa la u jong u mama. Lada nga ngam dei kti kumne, ka sa ñion beiñ. Wat la i jong i mei i pa lade ruh. Bad la jong ki khmat mynta phi la i hi ka burom ka akor lade. Phi ruh Baduh, kham jai jai seh tu ka ktien. Haba phi sneng pyrsa, sneng kren da kaba jai jai seh. Te phi sneng mynta ba mynsiem kaba khoit khoit, bapli, kynthei briew khynnah. Ki tieng te dei tieng ba kin sa phet ruh na ïing. Te to kam lei kata ka ri da ruh ta si kan don beit ha ïing. Ban ïakren kam ïing kam sem kam bha. Namar ïohsngew kine ki marjan marpa hangne, ka bha ngin ïakren shapoh ïing. Mo, ïa, ïa rung sha ïing, ïa. Ïa, ïa rung sha. Ïa kano. Ma phi lur ni bha bru. Bi. Ini dei ma heh jong nga te. Ha? Ma phi ma heh? Are ma heh. Ma khlem i. Phi la slem ma nga la kwah kdup. Ïathuh, phi la ayu shito. Em, ma ngi wan na tu block lynti hate te bun bulu pala tu. Don bru ïa sho ne ma khlem tip ma nga ïalam tu ka nyri. Ma. Darling. Ri, sab i jong nga. Nga sngew jah burom bha te ba ngan ïohi ïa phi kumne sha khlaw sha ktap. To da pyrkhat lem sa. Mynta ka ïing sem. Ri, ma nga leit noh. Ma phi ïaid noh mama mo. Mynta ma phi la shngaiñ, katu bru sniew sa tu don te. Ma phi la kyndup mama te la shngaiñ ma phi. Ma nga kyndup biang. Mo mama mo, ma nga leit noh. Ri, ïathuh hok ïa nga. Ma heh, phi wan leh aïu shito? Ma heh, kumtu hi kumba la batai ma i te kumta hi kein namar ba ka block lynti shito te. Ri, da dei ba lap i pa jong phi te, ngam tip shuh jia aïu ïa phi. Don bok ba lap ma nga, ma heh jong phi. Nga lah ban buhrieh ïa kane lada phi ïathuh hok ïa nga. Wan leh aïu sha khlaw? Ma heh, ba nga la ïa bakla bad i. Ma phi katu ha ïing nud shirong leit katu? Em, ngam nud shuh ban leit. Ngan leit sha kumno kein, haba ki tiar ki tar nga la rah lut te. Ma phi katu pa dukhi te. Ma phi ngeit ma nga ong. Ma nga ïa shong noh bad phi katu. Ma nga ïalam noh tu ïing. Ma nga katu ri shi junom jingim ma nga. Dur ryngkat bad phi katu mo. Shisha em biang jingthok em ïa nga. Ma khlem thok. Te pat don lok re em shisha. Bapre, ma phi lok lok. Ma nga don lok hano ma nga long ïaid katu harum haneng. Ma nga la bud re tu lok. Ma phi khlem ngeit te. Ma nga ïoh hok te. Ma phi ma nga kynduh ma phi. Ma nga dohnud ma nga khih dik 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 te. Ma nga ïoh palat. Eh, ma phi balei ma phi tieng? Ah, ma nga shu kylli kein. Eh, ma nga kwah kumta kein. Ma phi ïoh jong? Ah. Ni kuna lebih te. Ma nga tu daya mai. Jadi, peit na mo ma ngi mo. Bi, phi nang sa ban tem ban rwai ruh. Ma nga te. Ma nga tem ruh nang, katu rwai ruh nang. Ma phi ma nga kwah te. Oh, ma nga rwai ruh kwah. Oh, te ruh. Ma nga pyrshang. Goodbye my love, goodbye sweetheart. Ma nga ma phi katu kwah don ryngkat. Katu sai don re shilling, katu jah kawei te. Ma nga every night, no control. Happy done to be cool. Lehrain ma nga rwai, rundang ruh. Lalu kum welding di. Kajuh ti. Ma nga ko ri ma nga ïeit palat ïa phi. Musim ko theh katu shi lynter tu sngi. Ma phi ïa katu lynter. Oh, men, oh, de phi. Long i customer u mei leh jan leh ïeit kumne. Customer ïa kane. Ham kren kumar ma phi. Kane ma nga mut katu ïalam hani ïing. Katu ong pynsait katu jaiñ, katu tiar, pynsait katu jar, ma phi suk ti. Ma phi. Jaiñ phi. Ma phi suk. Katu bru shi. Phet de shi phang katu ma phi kren kumar. Oh, kumta, nga ruh slem te nga la don jingmut ïa kata. Te to to kata nang bthah ma phi i mo, nga ruh nga la kyrkieh ban leit jingleit. Mo, na shong kai phi. Ma nga tu khadduh. Katu ma nga ong. Ma nga ma phi ïahap ne ïahap ri ma nga sa dih te. Katu ong ma phi. Katu te ong best palat ma nga ma phi. Ma nga la ko ban mynsiem dohnud kumne kumne khih dih dih. Ma nga la kwah na te sa dih. Ma phi katu kupa katu mei ma phi. Ong pynbeit na katu. Ma nga la kwah te don lang noh bad phi. Oh, kumta te. Ni phi i em nga ruh, katno nga kmen ka mynsiem ba nga la wan bud ïa phi shane namar phi ngam don ïing don sem shuh mynta naduh ba nga la mih na ïing te. Ma nga kwah kata kein, ma nga ma phi kane ka ïing phong ryngkat na te. Ma phi katu ma nga khadduh, ma phi ïarap lem katu te, ma phi sait katu. Tuyar khundet khundet ma ngi don. Lai ngut te ma nga ka don katu khun khadduh ar ngut don. Te ma phi ïarap chit katu ma nga khadduh ja katu jhur. Ma phi teng teng ïarap katu jaiñ ruh ma phi sait. Ma phi thong aram te long riti. Katu ma phi ka met ka phad ruh katu pang te. Ma phi trei de khulai ni. Ma nga kwah kumta de. Oh, biang kan biang. Wai palat te ma katu tyrkhong katu rondang te. Ma phi pyndong khyndiat ma nga dih. Katu mynta ar ngut don katu. Katu ma nga long. Ma nga long. Mynta ham nang te plan katu kumno. Oh, idea. Ma nga te hap leh tong eh katu la don hin mynta ar ngut. Oh my God. Jingpyrkhat idea la don. Ma nga katu ri lawan. Ma nga katu lok dei phi, ma nga beh noh katu. Dei krap noh ma. मामा कहाँ है, मामा कहाँ दीदी? Ma nga mynta la ïoh ka lok Khasi. Ma nga dei phi beh noh. Kpa, ito Lucky te, i paralok jong nga. Nga ïohsngew ba ki jah khun, mynta la shi bnai ka khun jong ki em, ka khlem wan ïeng shuh. Ni ka jingsngewsynei te. Ma phi sngewsynei. Pyrkhat katu khon ka bru. Katu khon la jong katu ar ngut ma phi khlem sngewsynei khlem pyrkhat. Ma phi la dei pyrkhat katu khon la jong ki. Por na por stad la dei te por. Kata kein nga ïohsngew ba ka khun jong ki ka la sdang khie samla, ki ong ba ka leit bud ïa uta u samla jong ka hi. Katu kmie katu. Tlot te. Katu sneng katu khun. Ma phi Khasi mynta la tip. Katu 12 snem, 13 snem katu khun la ïoh. Katu bym ler katu kmie kpa ki. Katu sneng. Ma phi ruh katu khun donkam. Ban sneng ma phi ham peit ka khun katu bru. Ma phi khun la shai shisien katu heh, ma phi donkam sneng. Ma phi sneng re katu ki long. Ni nga sngewsynei palat te. Te phi ruh da phi lap shano shano shini shatai sa da pyntip lem kein ïarap ïa ki. Mo. Ma nga pyntip ïa phi ne ma nga peit katu bola sngi ne. Ban im katu khun. Ma phi pyrkhat katu khun ka bru. Pyrthei mynta te tip ma phi. La leit shano tip ma phi. Katu hotel hano hano ïalam katu samla, katu kuno ong jah katu khun. Katu ai mon palat te. Ani la da dap 9 baje. Kpa, phi kumne trei. Mynta katu manager la lah bha katu trei, ma nga la phah mynta katu, ma nga la suk mynta. To, to, nga te ngan leit khreh noh, leit trei noh ma. To. Ri, ma phi ham khuslai. Ma nga katu la ri kute, ma nga ri sumar ïa phi katu shi junom jingim. Nga ruh la slem bha nga kwah ban ïa shong ïa sah ryngkat ma bad phi namar nga la kwah ba kane ka ïing kan dei noh ka jong nga te nga la thait phi ban trei straight ne te. Te ma nga la shna shitom te, ma nga pyrkhat ïa phi te, ma nga shna katu ïing. Ma nga ïa shong ma phi katu, ma nga katu khadduh la leit te. Ma nga te ma phi ma nga mynta katu ma phi kumne kumpa katu ma nga mynta phah suk re te. Katu la suk ma nga ma phi la dep sadien ma nga kane ïing ma nga la long jong phi ma nga te. Khadduh te la leit katu. Ma phi katu kumne kumpa ka ma phi kynmaw re katu. Ma nga te mynta naduh ba nga kynduh ïa phi ngam ju kynmaw re ïa mei pa. Ba phi tip em ma nga nga ri khun ksew ha ïing, nga dang ïeit tu khun ksew te ban ïa ki. Oh, ma phi kumta? Hooid. Ma nga tu ba pok ruh katu i srai bha. Oh, nga lei nga thait bha i pa jong phi i em jinglong. Katu ku thaw ku ïaw katu. Tu le di. De phi. Long i customer ruh me leh jan leh ïeit kumne. Customer aïu kane? Ham kren kumar ma phi. Kane ma nga mut katu ïalam hani ïing. Katu ong pynsait katu jaiñ, katu pia, pynsait katu jaiñ, ma phi suk te. Ma phi. Jaiñ jaiñ phi. Ma phi suk. Katu bru shi. Phet te shi phang katu ma phi kren kumar. Ma nga tu khadduh. Katu ma nga ong. Ma nga ma phi ïahap ne ïahap re ma nga sa dei de. Ani la da dap 9 baje. Kpa, phi kumne trei. Mynta katu manager la lah bha katu trei, ma nga la phah mynta katu, ma nga la suk mynta. To, to, nga te ngan leit khreh noh, leit trei noh ma. To. मामा कहाँ है, मामा कहाँ दीदी? Ma nga mynta la ïoh ka lok Khasi. Ma nga dei phi beh noh. Ni ta ka bneng ruh ka la miet ne kumno ne shaba. Kumno ïa tu i kpa nga kata por ruh im pat wan ïeng. Nga sngew kynjah. To ngan call noh ïa i. Hello? Hello? Oi, Biop, phi don shaei? Ma nga don hatu jaka trei. Mynta ka sngi te ma nga bun kam, ma nga khlem lah wan ha ïing. Ni ka mut phi dang bun kam bha kein? Ma nga bun kam kein. Katu Sukumar ruh bun ka bru hangtei. Te ma phi thiah mynta ka miet. Ma phi sngew kynjah te, ma phi thiah lang katu khadduh. Mo. Nga sngew kynjah palat kein ba phim don ma phi. Oh, ma nga bun kam te shane, ma nga trei ma ri la dep. Ma nga la shai la wan te. Ma phi mynta ka miet thiah lang katu khadduh. Mo. To kata bi to. Bye to. Bye. Te phi dang bun kam mo mynta? Ma nga bun kam kein. Sukumar bun bru wan te. Kuming. Oi. Ma nga shane katu ni jaka trei te, bun kam te. Oh. Ma phi ruh donkam te wat tu Sukumar te. Ma phi ruh suk, ma nga ruh suk, la shai shi sngi katu. Oh. Ma phi ruh hap trei shitom te, ban wat katu Sukumar te. Ban wat customer? Oh. Te phi hap batai ma phi kein kpa kumno hynrei te nga lei ngam tip re. Ma phi te shu wad katu bru kein ma nga ïathuh mo. Katu ma phi wad katu bru te ma nga hani ma nga Sukumar ma nga duna te bru mynta. Te ma phi ïarap lang kein ma phi ruh ïoh ma nga ruh ïoh. Hooid to. Te kham myntoi de katu. Okay to kpa. To kmie ma nga. To kata Biop. To bye. Phi ong tang kumta se. Te bye. I love you. To kata. Ma phi thiah suk mo. Hooid to Biop. I love you too. To. To. Love you. To bye bye. Bye. Jeff, ma phi tip, ma nga ïeit shisha te katu ri. Ma phi, katu dei phi ma phi i tnat ong, ma nga tulop. Biang, ma nga. Te, ma nga ïoh katu ri, ma nga ïa shong noh katu. Ma phi katu dei phi ma nga lok, ma nga ai lad noh ïa phi ïa shong katu. Best palat. Lano kein ngan ïoh paralok kum ma phi. Best bha kata ka jingai jingmut jong phi. Dua ja. Ngai jingmut te katu ka. Ma nga sngewtynnat ite phi. Ta kein ma nga ket ka lok ma nga ai ma phi pyrkhat. Tang ba ma phi kun maw. Na bynta katu ri. Ma phi hap donkam te trei shitom. Ma phi ban ïoh noh katu dei phi ruh. Kan don jingeh aïu ita ka ri. Haba ka la don lypa kti jong phi. Sngewthuh em. Jeff, ma phi tip. Ma nga tu pa ka ri ma nga wit palat te. Ma nga la kwah pyndep katu, pynjah non kyrteng katu ri, pa ka ri. Oh, tu ba puk. Oh, tu ba puk ba pa katu. Pynjah non te kyrteng ma nga ku ka. Tu ba rit bha dei tu ba ïong. Oh, katu bru ba ïong ba rit. Katu bru ba rit, katu kren katu. Baroh mynsiem ïohsngew lute. Te ka bru ba rit te. Tu ba puk tang wei ñiuhkhmat jong nga ruh. Ym pat long ban ïakren. Long kum tu bullet te, katu bos trok wan, katu ba heh ba heh. Wan katu bullet ba rit, heh ka saw katu ong ba puk long kum katu thik te. Balei phi khuslai ïa u ba puk? Khuslai kit katu. Bru ba rit ruh. Ma itynnad te katu khun katu. Te peit ïa nga kein nga long kumno ba tu de hap. Ne. Dei une. Kane kein katu. Ma nga kren katu pa gari te. Ba puk. Mynta ngi dang ïakren mynta ka jong phi. Mynta ma phi la poi. Chei khun jong nga. Balei? Mem don ktien ban kren. Balei me ruh me la ïa sboh lang mut tei, pui ei. Balei haba ka sboh da me thung, ka biang ki jingthung, ngi donkam mem ne. Ka sboh jong Meghalaya, ngam kwah da lei lei ruh ba kan tuid lang sha Assam. Jop, jai jai ma phi. Ka dei ki briew donkam ïa nga te. Ma nga ai scooter lang ngi kine. Jai jai ma phi. Bapuk. Ma phi ïeng hani. Ma phi ïa kren ho kundin kein, ma phi ler ler kuti, ma nga khlem kwah te. Jai jai ka kti jong me. Kren to nga. Tan tat ïa me. Kren ïa. Kop tu ka kti jong me. Nga kren, kren to. Jai jai ma phi. Balei ma phi kynnoh ïa nga, ma ong ma nga ri, rah katu ri. Ma nga katu ri ma nga dang thut te. Shaei don, shaei jah katu. Kum ma me men wan thut. Te, katu jah ma nga thut em. Thut ma me ne dei hok ban thut ma nga. Ma phi ri donkam thut te, khun. Me dei aïu khun jong nga. Ma nga. Ma nga ngan sa ïathuh ma nga. Ïathuh te ïathuh mynta mong. Me wat thok wat len ei ei ruh hangne. Nga tip ba ka khun jong nga ka don bad me. Nalor kata nga la dep tip lut jingshisha jong me. Me la don lok don khun ruh. Lada me mon ïalam ïa ka khun jong nga, sa tip kai da ka lok jong me ruh. Ka lok ma nga? Hooid. Balei me mut ong ïa dei phi? Ka lok jong tei da tip utei kein. Ka dei phi ne, ka dei phi ne. Ka dei phi. Wat ju kata. Nga sngewthuh. Balei thut? Wat ju kren ïa ka dei phi. Kan sa long ka jong nga. To tip ïa kata. Ko Jaf. Dei phi mynta la shong dohnud katu. Ma nga tip. Kum me. Ma nga ngan sa ïathuh ïa phi. Ma nga don te jingïeit. Ka rukai. Don te. Kum me nud ban kidnap ïa ka khun ki briew. Phi shna ma me. Ngam pat donkam ban ïakren ei ei ruh em bad me. Nga dang donkam ïa une ban ïakren bad nga mynta. Kumba wat ïakren ïa ka dei phi, to ïakren bad une. Jai jai kein ma phi, pakari. Ma phi ruh. Khun la don ma nga tip, ma phi lok la don. Ma phi ïaid katu briew katu surok, ma phi kynthai bhabru bhabru, ma phi dang pait em. Thuid, ka khun jong nga dang 16 snem, me mut ban ïashong jubor bad ka. Ma nga khlem ong shong jubor. Ma nga long ïa phi. Katu snem katu ma phi khun dei tang tu number te. Number. Mynno lei me ong ïa kata? Number 16. Ka rukai. Ma phi kynmaw. Me khlem ong lei ïa kata ha khmat jong nga. Da tip bha. Ma phi por dih long kawei jinglong. Mynta khlem dih don kawei jinglong ma phi ma nga tip. Ma phi kynmaw. Hatu. Katu khulaw ma ngi ïashong katu. Katba nga dang ïohi ïa me. Wan ïalam noh mynta mynta ïa ka ri hangne. Te seng i. Kumno ma nga ka ri khlem don rade bad nga. Te shaei me kan leit? Ma nga tip shano ma phi kein ka khun. Nga sngew mynta dang thut te. Te ma nga dei katu bru. Ma phi kwah jingshisha. Ïa mynta ma nga leit lang thut tu ri ma phi. Ma me wat batai stad ei ei ruh em ma me. Ei bah. Bah. Ei bah. Kane ka dei ka ïing jong i Bah Mak em? Namar nga wan hangne ba nga donkam te itu i Bah Mak i kham kat siew re ka lun jong i Bah Paul Khan iba dei lok jong nga. Ka lun ba dang sah. Ri. Madu. Madu, kumno phi poi shane haba kane ka dei ka ïing jong Bah Mak em? Hooid. Bah Mak te u sah bad nga. Tangba mynta jait ba phi la ïa shong bad u panak phareng. Pleng phi ruh la kylla businessman mo. Madu, shaei Bah Mak? Nga donkam kyrkieh ïa ita. Long balei? Phim donkam ïa uta mo. Ban ïa nga u kñi. Phim tip ba katno sngi nga la wad ïa phi. Hynrei Madu, phi nai pynjynjar than ïa lade. La biang katto, nai wad shuh ïa nga. Phi trei noh la ka jong ka kam. Hooid, nga la hun katto ba nga la shem ïa phi. Hynrei tang ba to tip ba uto u panak phareng u dang don sa kiei kiei kaba u dang buhrieh ha khmat jong phi. Bad shibun ruh ki kam ba u thmu na bynta jong phi. Balei Madu phin da batai stad ma phi? Nga tip kham bha ma nga em namar ba nga lei nga don ha kti kjat jong u. Hooid. Phi lah ban i tang ïa kaei kaba phi i shabar. Hynrei pat da ha lyndet jong u, ngam tharai ba phi pyntip lut ïa kita baroh. Madu, phi nai wan tuklar than ïa ka kam jong ngi. Namar nga tip kham bha ma nga u lei u la dep kular ïa nga ba un don ryngkat bad nga shi junom, bad u dei ruh u briew ba bha na bynta ka jingim jong nga. Pleng, haduh katne mo ba pha ñiew burom ïa kata ka spah jong u, haduh pham don shuh ka burom ka akor ïa la ki jong ki kñi. Madu, nga lei nga burom palat ïa phi, hynrei tang kawei kaba phi khanglad khanglynti palat ïa ka jingim jong nga. Tang ba mynta ka khyllipmat nga la i shai bad nga la tip shai hi ruh ba Pleng pha dei kawei na ki briew kiba pha bieit spah tam ha kane ka pyrthei. Nga khlem jied ïa ka spah, hynrei nga jied ïa u namar ba u kular ïa nga bad ba u ïeit hok ïa nga te. Kata ka dei tang ka jingsngew jong phi ba u ong u ïeit hok ïa phi. Hynrei pat de phim tip ïa ki buit tuh buit sian jong u kaba u la kun ha ka mynsiem lade. Madu, ban ïakren ïa kata lei te nga tip ba kan dei kajuh shi kajuh. To noh, ka bneng ruh ka la miet namar nga dang bun ki customer ba ngan leit kynduh mynta. Ki ñiuh la biang katto. Khie leit pha, tang ba peit ïa lehse ha kawei ka sngi phan sa wan dem khrup kylla ha ka ïing ka sem jong ngi hi. Kmie, la bha briew ha mo mynta naduh ba phi wan na tawon. Ish. Bha briew ma kane ruh dang lyngkot te, ym poi ruh. Ïa, ym da lyngkot ruh sih. Tang ba long kumno shi tawon. Da shuwa ban sah shatei. Shu kynjah ïa phi. Ïa nga ruh ngam ïa shuwa te. Kmie, kmie. Te kam dei khun jong ngi. Eh, Ri! Ri! Eh, Ri! Ri! Shaei phi mut lait? Mummy, papa? Ri, shaei phi jah khun? Bad tang ha ïing ruh phi khlem wan ïuh kjat shuh. Mummy, papa, ngam dei shuh ka khynnah, nga la heh la san mynta. Nga donkam ban mih na ïing ba ngan leit trei. Leit bylla? Ngam ju i pha, pha leit bylla. Naduh pha shong ha ïing ruh pha shu lap miet tang ba lehkai tu ka phone hi. Leit bylla ta ruh. Dei ne em kmie? Pa, nga la don la ka ïing ka sem mynta. Te nga donkam em ban mih na ïing ba ngan leit trei. Ri, mut kren shaei khun kumta? Nga khlem sngewthuh. Ym dei kpa. Hooid kmie, sha nga ruh nga la kwah ba kan don ha ïing te. Tang ba ka bym ju ngeit kane. Wan noh sha ïing khun. Wan noh khun. Ïa, ïa leit noh sha ïing khun. Mei mei, papa, ïa kaba mynta te ka la long kaba eh shisha ïa nga ba ngan leit phai biang sha ïing. Khun, balei phi da kren kumta ïa i mei bad papa? Phi dang bud nut sa i mei ne khun? Map noh em i mei, ki jingpyni jinghikai jong i mei. Ym dei te khun ba i mei isih ïa phi. Mei, nga kmen palat ba nga ïohi ba phi ïa shait ïa khlaiñ kumne. Hooid khun, ngi ïa shait ïa khlaiñ bha. Te ba ngi kwah noh ïa phi, phin wan phai noh sha ïing. Da wan phai lei ma phi lei te khun. Katno ngin ïa kmen ha ïing ha sem. Ne kumno ne kmie phi ong? Ïa em, ïa leit noh sha ïing. Pa, nga sngewkmen palat ba nga ïohsngew ïa kata ka sur jong phi. Bad nga ngeit skhem ngan sa wan ha kawei ka sngi. To khun, ngin ïai ap ïa kata ka jingwan phai jong phi na ka sngi sha ka sngi. Bad don bok ba kata ka jingwan phai jong phi ym dei ba phin wan phai ynda la dier ka por. To kata mei mei, papa, ngan ïaid noh shuwa namar nga dang bun ki kam. Mo, don bok phin nang ïa shait ïa khlaiñ. kane ka ïing mo, la leit jingleit. Hooid. Shim ne pisa sa nang thied jingbam ki khun ba kin dih sha mo, nga la leit. Hooid to. Are kumne, ma phi leit jingleit noh? Hooid, ma leit jingleit noh. Phi? Ma nga ma leit ha tu ïing, katu nongtrei kumno, smart? Oh, smart bha, biang palat. Eh, best ma khun nongtrei. Ta, ta, ma leit jingleit noh. Leit shuh ta. Baby, ani ma phi smart palat. Hooid, te hap smart ïa. Hap smart ma phi. Ma phi la jyllong kumne te hap smart ong ma phi practice beit. Hooid. Ma khlem phar ma phi la siat te. Pasar te kani. Wow. Te mei duh ruh mynne ong sa trei bha te. Oh, mei duh. Katu ka leit jingleit katu khadduh ma nga. Ma nga khadduh ma phi te mei duh ma. Hooid. Ma nga. Disha ma nga buk lage tu. Oh, la thungan de. Hani sa tu kari. Hani sa ka tu kari. Oh, hani. Tiki pernah pernah te. Tiki, tiki. Hei, Mama. Hei, Mama. Tuna kari khun jong me bo. Ha? Ba bo me hoi. Tuna me bo khun jong nga. Abi khun. Mata. Tuna khun jong me bo. Ma phi khun? Te? Ma katu nongtrei ha tu ïing ma nga wanrah tu phareng te. Ma nga shu noh. Dear pipa, shisha toki ai ni. Ne, kena. Shisha. Me thap, ha? Me tan tali. Jai, jai. Hangoi ka sngi me ngan sa pyndep sendang. Jai, jai, bapuk. Jai, jai, bapuk. Jai, jai, me hawa. Ma phi ïoh khor te long khleh bit ka bru. Ka khun jong nga sa me bo khleh bit, khleh bit, hangne me wan kren. Khun, ma nga tip hano ma phi khun. Ma tu nongtrei ma nga wanrah tu shnong te ri phareng. Khar po ei. Kren ruh khlem ïa pei. Ma nga dukha ruh dei, phareng ruh dei. Dei me hoi. Ma phi la tip. Ma khon shu teng de. Steng, steng me. Mata kali ïa ka khun li me. Mata ma nga la long Khasi, ma phi pun eh, kumno kein ma phi. Dei ta ka ma phi la klet ma nga dih khurlang katu khulaw. Isi klara. Kumno ma phi? Kumno me? Ma phi ka khun la jah ma phi khlem tip. Ma phi thut ma nga hani hano don ma nga. Nga pynah ba khun jong nga ma me li ba kit. Ja, ja. Ma nga khlem tip. Ma phi la kylli katu. Katu ma nga paralok ma nga wan katu. Ma da lara. Ai, thikna, thikna. Lada ngam lap ïa ka khun jong nga ïa me spai. Ngam tip sien pa, or tu sngi. Nang i hani sering, hani ni la sengkut. Thikna khun. Thikna. Katu ma nga dok ma tu sar katu phalok. Kam re ïa. Na. Hano kari, hano kari, suk, suk, suk. Ata, ata, di, di, di. Ni ka jingkhlem akor nga palat. Lok phi thap ïa nga. Pa, u briew ïu. Por ba dang sum ruh ki wan ruh, nga la ai shi thap shi thap ïa ki. Tip kani, plan ka bru wan tu ong kani. Ma me leit, katu khlem, kam khlem jam wan ni ïing ma nga. Ka sum ma nga tu lok ruh ma me, balei ma phi. Ata ka lok jong me ka thap ïa nga ruh. Balei me kata da kti um tu ïa nga. Te balei ma nga tu lok, ma nga te me balei mem kren da kti na. Ma me la don ong tu lok. Don me ba lok ba khun ruh, te ba ka khun jong nga, dang kidnap ma me. Te ki briew ïu mine. Te katu ong thut, katu ri, ma nga katu nongtrei. Wanrah tu ri phareng te. Phareng ong katu nongtrei ma nga ong katu ka khun ong. Ni ka briew khlem kam khlem jam, ïa wan rung kulmar shapoh ïing sha sem ki briew. Khlem jam ma. Go, go, आपका घर। Chalo. Ba la dei ka lani bad lok bad kmie bad tnga tu. Ha? Ka khar poi ei. Ke ma phi suram burom ne hei ma nga lok. Suram, suram, burom, burom. Thet. Thet. Kamu suram. जाओ आपका घर, जाओ। Ka khar poi ei. जाओ आपका घर। Ki briew ki kam kam jam, ban nang kulmar shi. Ïa dei ma ka pha. Ki, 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 lei noh shi. Lei ka pha, lei shi, lei ka pha. Bad lok bad tnga ki dei tlan tu. Na ba suram lei tu. Bai, khar poi ei. Ka khar poi ei. Ma phi shong ni da ling na ïa kwah. Ma ka ka duk te. Ma phi katu nyuli ruh la bun. Ni shu phi, phi lei te. Are ka duk la ma. Ma phi, tu sha katu ka duk ma la ma. To, to. Darling. Wan. Katu nongtrei smart ha. Katu ma nga pynpeit katu khusi. Ni katu. Ani ni ni ka jingïeit nongtrei jong phi te mo. Haduh kato. Katu bun khusi te, katu shu sumar he tu khuli. Hei, ma phi sdang katu tharai suniu. Ma kano sngewbha katu khyllung, katu khara sunan te. Ma nga nang leh sumla, ma nga jied khusi ma nga sngewbha te. Long na peit ksi, phi pem kumto. Cha. Te peit ksi, kumto ïohi hano, hapdeng kumne o. Kam dei ka rukom ban peit ksi kumto. Te ma nga peit kumno. Wan ma nga practice phi. Te peit ksi katu leh katu o. Phi la sdang leh shalak pha phi mynta. Ma phi mynta la sdang katu tharai suniu. Kumto ka rukom jied ksi jong me, me ong ba dei khyllung. Shu don ba dei kynthei, lada dei shynrang te u tymmen. Ym lah shuh tang ban pynkhuid ruh. Kumei, ma phi khlem sngewthuh. Ma nga sngew ïeit te tu kumei. Ma phi khlem sngew ïeit katu. La phet de hano ma ngi ïoh katu nongtrei. Mynta jynjar te. Mynta ma phi i, hani Khasi nongtrei don sure. Katu ma phi thun nongtrei ruh, katu ne tang shu nai la phet te. Ma nga wara khnang katu jngai ma nga shu nongphareng. Che, ma phi dei ma sngew ïeit kein katu. Ma phi leh dom katu la phet te ma phi nai ma phi ïoh katu shet, katu treikam katu ïing. Dei na kata ka daw mo, mynta me la sngewtynnat ban shu shong beit ha ïing, ngam da ju kham ïohi ïa me ba men leit trei kum mynta ki por. Ma nga shong kumne ha ïing ma nga shi taïew ma nga katu shi lak shi lak poi. Shi bnai lei katu te te. Ma phi la thlep ma nga ïoh poisa. Te jai kmie. Lamborghini la jan poi Meghalaya. Jai kein ma phi. Nga leh ïa kata ka spah haba kat kane nga la dep don. Ma nga tu Shillong mynta leh bha katu business. Katu don bok kani jaka don rete, jaka pynïar katu airplane. Ma nga don jaka pynïar airplane, ma nga la thied te darling katu airplane. Mai kwah sha nga airplane. Ani te duna te. Tang ba kynmaw, tiang ngan ïohi biang ba me leh kumto em. Kata ka la dei artat. Ka moment kaba khadduh. Darling, song te ma phi jai jai. Darling. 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 Ri. Ri, Madu. Ri. Long, la rai ban shong sah noh hangne. Patu poi ei. Nong shuh. Ban leit sha ïing la jong. Haba ki la beh ruh ïa nga, kumno ngan shu leit biang sha ïing? Kajuh shi kajuh. Balei? Phi sngew khlaiñ ne ba phi ïoh shong kane ka ïing Paki Dulan? To tip ba ha kawei ka sngi phan sa long nongwei. Eh, kane ka bru. Por thiah la dei, kane por la miet ka bneng. Ri. Beh na kata ka bru, khlem kam kham jam wan hangne. Balei? Ma phi don ram ne hangne ïing. Ri, ma phi wan noh, kata ka bru long sting ri de. Wan, ma phi. Kata por bneng la miet. Nga leit noh me poi ei to. Ngam don kam hi ruh ïa me. Ma nga poi ei ruh ma nga bru. To me to, la leit. Nga ithuh ïa utu u briew u la ju wan teng ne ha ïing ruh. Ma pha pha dang kwah leh juh leh jan ïa u. Nga isih ïa utu u briew. Wan kein tang ba nga tip shano nga. Phi wat ju ba la ïa ei nga isih ïa u. Hooid, u dei balei phi tip thut ma. Ngi shu bishni beit ka shu bynnud. Te u dieng mynta shuh ban shoh ban bom ïa pha, la dier ka por. Ki leh pha katba pha mon ki. Ngan leh, ngan leh, ki leh pha leh. Ngan leh. Leh pha. Goodbye, goodbye. La biang katu. Wat ju khot shuh ïa nga, la biang. Ha, teman dei ni suban ni. Pha la sah ïing thymmai sa ei mynta? Hooid ei, nga la sah lang bad i lok te ei mynta. Ani pha la da kloi ïoh lok sa ei ri? Hooid ei, la jan don shiteng snem mynta ba nga ïashong bad i. Ka karta ruh pha dang rit, pha dang 16 ne 17 snem ne. Ma nga pat la 26 snem ruh. Kumno ei? Kumno pha ong kumta? Ka jingïoh lok kam shong than te ei ha ka snem. Namar ka snem dei tang number te ei, pha tip em? Ani, nga sngew ba kane ka ïing kam dei sa ei ka ïing jong ka dei phi. Ka dei phi ïa kata, haba kane ka dei ka ïing jong u lok jong nga te ei. Nga wan sah shane ruh bad i lok ïa te. Ka trai jong kane ka ïing kein ei, ka dei phi. Em pha, haba kane ka dei ka ïing jong u lok jong nga u Paul Khan te ei. U Paul Khan? Ha. Ani, sngewsih ei ban ong ïa pha. Sngewsih, pha sngewsih ïa kaei? Nga pat nga kmen dei ma nga ïashong bad u. Pleng, pha kmen ïa kaba pham tip kein ei ri. Da nga ïathuh ruh, nga long kumba nga bishni kein ei. Nga kwah ba phan tip da lade hi. Kaei ei kata? Ni nga sngewphylla pha te ei. Lada long ba lah te ïathuh kein ei sha paralok te. Te pha la ïathuh ri sha ïing pat ba pha la ïoh briew. Sha ei pha, ngam kwah wat tang ban ïohsngew ïa ka kyrteng jong ki ruh. Ngam sngewlah te ei ban pdiang ïa kita ki jingkren jong pha, kita ki jingïathuh jong pha ïa nga. Kumno ei ka lah ban long kumta? Katno eh pha lah ban kot ki jingmut jingpyrkhat kat ma u. Ki para marjan ruh baroh ki isih lut ïa u. Kane lei ka la shu thaw ruh imat. Katba pham pat ïohi ïa ka jingshisha, phan ym lah ban ngeit. Tangba tang kawei pha la ngat ha ka list jong u. Lada pha sngewdei ïa kaei kaba nga kren, ka bha ba phan kiar noh na u. Katba ka por jong pha ka dang biang. Tangba ngam kwah ba uta u lok jong pha u Paul Khan ban tip ïa kane. Kumno kata ka lah ban long? Kumno ka lah ban long kumta sha? Nga te ngam ngeit phi. Sa ïa ki briew lorni. Are, ka dei lama. Darling. Hynrei tangba to tip ba uto u pawnah phareng u dang don sa kaei kaei kaba u dang buhrieh ha khmat jong phi. Bad shibun ruh ki kam ba u thmu na bynta jong phi. Kata ka dei tang ka jingsngew jong phi ba u ong u ïeit hok ïa phi. Hynrei pat de phim tip ïa ki buit tuh buit sian jong u kaba u la kun ha ka mynsiem lade. Lada nga sngap ïa ka jingkren i Madu, nga sngew kumba ka dei. Tangba ban sngap than ïa ka jingkren ki briew ruh, nga thait. Haba nga peit ïa ka jingleh jong i, nga sngew kumba ka dei te. Ngi tip shuh. To, ngan shu ap ïa ka jingshisha ba ngan da la ïohi hi da la ki jong ki khmat pat. Are, kumei. Ma nga la thait wan katu. Jaka tu rei te. Ni, ma phi por khal la miet ne. Ni, kumei. Ma phi tension ïa no ma phi. Tension ma nga wan sulem ne. Hooid, pani nga pyrkhat te, balei phi slem beit man ka miet. Te ma nga leit bola te. Khlem bola te, hano ïoh bam. Hooid kein kpa. Ni nga jur ha te ki jingmut jingpyrkhat mynta ki por. Hu, ma phi. Pyrkhat ïa no ma phi. Katu lei khadu. Katu la lei lei ma kha te katu. Tip kein ni, nga te nga bun jingmut jingpyrkhat sha phi. Eh, ma phi. Ma phi wan katu ka bru hatu kren kumno kumno ma phi ngeit te. Ma ngeit ma nga kein pon biang ïa phi. Shisha em, ym don ei ei em phi sha lyndet. Ma nga. Long re ma nga ta bru long kumta. Ma nga la ïeit kawei katu bru. Ma nga shu junom te la ïeit. Ma nga khlem ïeit ïa phi, ma nga kane ka ïing ruh ma nga ïoh te sa, ma nga share te ïa phi. Ma nga ïeit ïa phi ïa kata daw. Tang ba phi tip kpa, ki briew te ki shu kren beit shaphang ka jingïadei jong nga bad phi. Bad ki peit khmat beit ïa nga te. Hu, phi. Katu bru, bishni ma nga ïa shong ma phi katu. Katu ma nga business katu bru ma phi la tip biang bha ma nga business. Ma nga plan katu thied namar guni katu bru tip te katu bishni te ïa phi pynshoi kein katu. Katu namar guni la poi tu Shillong ma nga katu mut thied. Katu bru baroh katu tip. Katu bha bru katu kynthai. Ma nga tip don supa. Katu pynshoi kein ïa phi katu. Khnang ba katu ïoh te ma nga duh noh ïa phi. Ma nga khlem kwah te kumta. Ni nga thait to na ïathuh than ïa kita nga jealous nga ba phin ïathuh ïa kita. Te ma phi tension te ma nga ïathuh ka hok ong. Biang ba phi ïathuh hok kumta. Te da dei tang kumta te ka biang kein kpa hynrei ïoh don kaei kaei sha lyndet jong phi. Ji. Katu ka bru sa katu bru pynshoi bishni te katu hi kein. Don riti problem kano kano. Kumta. Te mynta te ma nga donkam ka jingïeit ma nga ma phi kein. Ma phi por khat lano ma ngi ïoh khun noh. Ma nga la kwah ïoh khun te. Tang ba phi tip kpa. Don te ki briew kiba ong hana ba phi phi la don lok teng. Ha? Hooid. Ta ka daw kane nga khuslai bha te. Ka dei jingshisha ne. Te ma nga la don lok re. Te ïa phi ong ka bru kumno ma nga lok ong ïa phi. Te ka bru la tip te ma nga la don lok te. Ma phi ma nga lok. Te ma nga hano don kawei lok. Ma phi por khat bit palat te. Ngeit katu bru pynshoi katu hatu tu pynshoi ma phi leit. Katu bru pynshoi. Ma nga phawat katu Sukumar ong. Ma phi ïarap ma nga trei. Ma phi katu bru pynshoi. Ma phi long shu re te kata. Ma phi shong noh ha ïing katu. Nga shu kylli. Nga shu ong dei. Te. Nga thait te nga bun jingmut pyrkhat sha nga. Ma phi te. Nga. Tang ba nga lyngngoh te kpa. Balei kein tu i khadduh i leh pher bha te ïa nga. Katu khadduh. Katu leh pher ïa phi katu. Itynnad ïa phi te. Sngew i te. Katu ta kein leh pher. Ma phi. Bun katu jingmut jingpyrkhat. Ma phi thiah noh katu. Ma phi kruh tu, ma phi. Heh palat te. Thiah noh kein. Ba khat palat. Ïa kren katu lashai. Katu Sukumar katu la jan poi katu namar kine te. Thiah noh por khat. Por khat tu kam ma phi por khat lejong lejong te. Ba khat kpa kein katu Sukumar. Biang ne biang re man ka sngi. Ma phi por khat katu bru pynshoi te. Hano lo. Ka dei kata ruh tang ba. Nga hap pyrkhat hi em ha. Ma phi tang ba tang ba. Thiah noh ma phi ma nga la thiah. Ma phi kruh tu ma phi heh palat te. Thait ma nga. Ka bru barit palong ba heh. Thiah ruh katu pynkhim ma phi kruh tu ma phi. Ma nga don shibit ma nga pynthit katu wei palong. Thied kein nga don pisa te. Oh, ma nga khuslai re ma phi pisa ma nga bun. Ma nga sing thied ni la dap te pisa. Phi la sdang leh heh ha mynta. Ma phi balei, ma phi la kwah. Thiah katu ka jong palong ni. Balei ban kren haduh kata. Ma ngi khun la jan ïoh ruh ma phi. Ma phi kren an. Ah, kmie ma nga to, ma nga. Ma nga kren kai. Oh, kra tu kai. Oh, ma phi. Ni jingleh heh te. Kra tu khyndiat. Khlem palat te ni. To phi nga la jan hap sa nga ruh. Oh, to ma phi kra ni ma nga pyrkhat nang pahu jaga te. Thiah noh tang phi marwei hi. Tes tos te ma phi komi jai jai. Ma nga ïeit ma nga leh kumtu. Wan hani. Koru hajan. Por thiah la dei ka bru la tu khmat khmat o kata ka bru ong kumno kumno ma phi. Lem to tu. Thiah noh ma phi katu. Thiah noh ma. Bye. Good night. I love you ma. Balei phi kah lynti kumne? Ma nga la slem. Ma nga la kwah kynduh ïa phi. Ma phi bha briew ha. Katu jingbha briew ma phi. Katu pynsniew kawei briew. Kaei nga pynsniew ïa phi? Balei ma phi? Don jingshisha. Ma phi pynshoi katu ri. Kumba me leh, kumta hi ka ri ruh ka tip. Khlem ma phi thuh. Katu ri khlem da tip. Ma phi stad ha te. Pynshoi tu bru te. Ma nga la kwah ai gift ïa phi. Ma nga rah noh ïa phi tu marten ma nga kwah. Kata gift ma nga donkam. Ban bha ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ki kynthei na ka kti ka jong me. Sa leh aïu lada me rah ïa nga sha marten ruh. Best bha ko tin ma phi. Ma nga ruh peit ha tu FB. Ka dur ma phi. Palat jingbhabriew katu actress Madras te. Mynta ma nga peit jingbhabriew ma phi ha. La long kumtu u Wah Umkhrah te. Thik kajuh beit. Jinglong ruh kumtu. Pynshoi tu bru u Wah Umkhrah ruh. Kumtu de khar lut katu ñiut baroh baroh. Katu bret hadam. Sa leh aïu da nga long kumta ruh. Nga hun ïa kaei kaba U Blei u ai ïa nga. U Blei ai ïa phi. Katu U Blei ai jingpynshoi ke. Ma phi kynmaw. Ma phi katu tiak ma phi. Katu ri ma phi pynshoi biang. Ma nga ngan ai ïa phi death certificate. Kynmaw ma phi. Ma phi ka dur thik kum katu jingpynshoi kumta te long. Da lei lei ruh ngam tieng ban ïap na ka kti ka jong me. Ma phi don bok. Ma phi pynshoi katu sien ba nyngkong. Ma phi pynshoi kaba arsien. Katu ma phi leh khnang. Dei shu re katu bakla ma phi. Ngam kwah ïa kata. Hynrei nga kwah tang ba kan bha noh. Balei? Ma phi ruh la kwah pyndap lang ha tu list panak phareng ne? Ka dur te ma nga peit katu surok kajuh. Ma ngam kwah re te ma phi kren slem. Sma tu raja ruh ma nga khlem la shah. Khei ma phi leit noh katu. Ah, bro. Ta, ïa peit ma. Are, kano? Are, peit shane mo. Okay, wan kai shane. Ta ka ïa phi. Phi wan nei kumne, arngut, arngut. Ïa wan donkam nangta kano? Are, ka jing ïa, ïa, ïa. Biang ïa. Lungkreng, lungkreng, kumno, kumne kano? Phi la tip hi ïa mieng syrang. To, bun ïa to shim hi, to shuki na to shim. Ta, ta, kano, ta. Shim, shim, shim. Oh, oh. Ta smai kari jut ba. Jut smai kari. Ah, phi. To leh u rangbah se wa ka shuki ruh slai. Ngi ïa long kumne beit te ka tum ngi. Long phi ïa rah ïa ni pla ni kum tu kedang long thik kum tu ba ïa wan ïa wan ha. Ta ni jingrah ta kum. Na bynta i nya ma. Long haba nga ta nya ruh pat don. Shnong tu khnum ka ja. Nga shu wan rah i nya bi katne size la biang ma. Haba phi la tip. I nya te ka tu thias beit khnum. Swiak. Haba phi la tip nga tang lok ruh pat don. Em pynbuh lypa ki da bynta i nya. Te, sa tang i nya jong phi te phi da ïeit kynum shisha ma. Te, se bym ïeit kynum la jong ïeit ïa no pat de. Ma. Tang ba ngam shu ïa phi nga shu lehraiñ phi ban ong. Juti ka briew pat don la ïa. Te ma to, khublei to. Phi da kyntai to kata kata kynum nga. Te, to, bun hapoh ma, ha jaka bam hani to. Da lungkrum lungkram ma kane kumne ma dep situ ma. Itu te kham buh bha kan kynum. Tang ba phi duh, kumno, phi shait phi khlaiñ. Ma shu biang hi ma duh. Oh, ta daw peit. I phu, i ping bam ta si peit. Nangta kynum. Ka tu kari kumno pat de mynta? Te kynum. Shaphang tu kari te nga ong shu kumno jubab shu kumno. Bha ban ïa kren shuwa kynum shaphang kata. Hai. I duh pat de, i la tip bha. I duh nga la ïathuh kein mynne. Te i dang nang wan na Tawang. Nga dang shu wan shaw mynta shaphang i duh ruh. Oh, ta daw ma i wan na shithi ta daw sa i phuh kumne. Ta. I sa shithi te. Thias beit te. Leh khan. Ta wan mynta la kyndit nga kynduh mynne te lynti o kyndit ni mi kari ma. Don bok phi ïa wan mih shane hynrei marwei marwei kumne ta ka kynjah phi. Phi dei wan mih tai kumne ta. Khamtam i duh nga la ju ong ba wan mih shane te ma. Te bun kam bylla ne kumno na. Mynta ni bun kam. Ju ïoh por nangta bun kam. Ka long kumno shathie ba phi leit shathie? Ka khriat. Khriat. Oh. Nangta kynum. Ruh ym don te, mut tiew sha eh na. Em, lei lei. Phi la ïa dih sha na phi ïa wan ïa wan. Ïa dih ntu na khmat i kan. I duh kan ïa lehse i thngan. Em. Em. Dih em te. Oh, to, to ma. Shu lehraiñ te tang kynum wan kai hi ruh tang ka i ki ruh ym don. Ah, kynum sarat ita. Ha jingshisha. Nga ruh nga la pyrshang hi ban mut ban wad noh tang ba. Sa pynithuh kloi kynum kynang byngi ruh ngin long ready ma. Tang ta jong phi tang wei sniang pynlim beit te mo kmie. Nim non eh. Nim bai wei sniang da batai kin um jong ki. Ta, sngewtynnat. Ta. Okay. Nangta kynum kumno ka ri mynta? Nga te maduh nga sahnud shisha phi tu kawei ka khun te. Ngan leh shuh kumno ken. Jynjar phi kynum tu kawei te. Ta, ta, ym lei lei ra kynum. Ta maduh don kawei ka sngi lei ka wan rung hangne ha ïing jong nga. Ngam tip customer, customer aïu, wat ïa nga kñi ruh. Ka pynlong customer pynban phi duh. Te nga la sngew lehraiñ shisha phi. Da ïohsngew lei sa ki briew bad da i ki briew te marjan pyrpa. Tip shuh kumno kin ong. Haduh katta mo maduh. Haduh katta mo maduh. Hooid keiñ. Bad phi tip. Bad utu panah phareng utu nongwei. Mynta lei ka la ïasah lang bad u te. Nga te nga la ktah khlieh kumno shuh leh. Nalor ka dang khynnah kumto lei. Phi tip em, ban pynsngewthuh lei ka long kaba eh te i. Namar i dang don hapdeng ka rta ba dang shongshit. Kynum. Duh. Mynta lei ka la eh ban pynkylla ïa ka. Namar ka la don ha ka bor. Bad ka la bat ruh ïa ka bor lyngba jong u panah phareng. Namar phi tip em, ka bor jong u mynta ka long kaba khlaiñ ban leh kumno kumno ruh. Ma ka ruh kumta hi, kum ka bor jong u kumta hi mynta. Ka la ïaid ïa ka lynti. Ngin ïa leh kumno kynum. Te nga ruh nga sngew jynjar phi kynum ban pyrkhat mynta. Duh, kane te ka la long kaba eh. Bad phi tip duh, wat ïa ka business ba heh tam jong u ka la bat bad ka la control ma ka. Te daw ka la long kaba eh phi kynum mynta. Duh, nga te da la ki jong ki khmat nga la i. Bad nga ithuh i ruh ba kato ka khynnah te ka dei kawei na kiba bieit spah tam. La pher phi. Leh kumno kein maduh, ka khun la jong te, ka doh ka snam jong nga te. Nga hap ban pyrshang hi. Ngin ïa pyrkhat lang da kumno lynti ba ngin lah ban pynphai biang ïa ka sha jinglong kaba bha. Ka long kaba eh phi duh. Tama kynum. Ngin leh kumno? Ngam ïa pyrkhat bha kumno ba ngin wanrah biang ïa ka sha ïing te. Da dei para Khasi man te kynum. Bad duh dang long te ban ïakren. Nalor kata u dei nongwei kumto kynum, uba poi ei kumto. Kumno kein duh ngin ïa leh? Ka long kaba eh te ban ïakren. Nga ruh nga sngew eh. Ne kumno duh? Ïakren ruh ym ïa pei te kynum. Ne kumno ne kynum ma phi sngew? Katba i kmie i ong ïa kata te. Ngan leh kumno kein maduh, haba nga la sneng la khraw ïa ka. Ba ngam shu lah shuh shong sha ka mon jong phi bad i ma heh. Phi tip hi em, nga naduh da katu ka sngi ba ka la jah. Bad miet bad sngi nga la pynlut ïa ka por bad ïa ka bor kumno ban wad ïa ka sharum shaneng. Haduh ki kam ki jam jong nga ruh mynta ki la sah kut lut. Tang namar ba nga pynlut por ban wad ïa ka. Hynrei mynta te nga tharai sa tang ha u ma heh hi ka bor ka shong. Sa tang ha i, i dang don ka jingtieng nga tharai. Ne kumno ne duh phi ong? Nga la pyrshang bad miet bad sngi hynrei ka long kaba eh. Ka bha maduh ba ngin leit ïathuh noh sha i ma heh ba ma i in pynïaid. Hooid, u ma heh ruh la tip ïa kane. Tangba ïa ka jingshisha bad ïa ka dang ka kut nga tharai um pat tip kumba nga nga la tip. I kynum te ha katu i wan beit te jing ba phim don phi ruh kmie. Kynum beit ba shu wan. Ne kumno ne um? Hooid. Ka bha ba ngin ïathuh bad i ma heh. Ka bha hi. Ngin leit mih noh lashai hi lada long kaba lah. Mo. Ka biang kata. Phi lait em kynum? Biang, nga lait nga lashai. I duh. Biang. To, ka bha hi lashai phi lait em? Ngi lait kynum hooid. To, to. Kmie ka ri ruh i lait ta. Eh, jingshisha kynum ni la miet kumne te ngi ngin ïaid shuwa ma. Ngin sa wan kai biang. To. Kawei pat ka sngi. Tangba ngin da poi ha kata ka khana ruh i kumba phi ïa sngewsih man. Em. Tangba to. Ngi hap ïakren bha em ïa kata te ngin shu ïakren khnang te kam ju. Tangba ngin da dih sha ruh i ruh um don kumne. Em, lei lei ruh. Sa ïa dih biang pat. To, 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 tangba nai sngewsih nai i than to. To, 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 sa poi suk. To, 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 sa poi suk to. I tu juti phi la sei ong kynum. Nga la, to, to. Nga la sei kynum. To, to, sa poi suk. Hooid, to, to, kynum. To, to. Ngi la leit. To, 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 sa poi suk to. Hello. Are kynum, kumno phi poi shane? Te kynum. Dang marwei ruh pela kate kate la buh, la dih sha taïew ne. Ta ta shong shong sa ka nong shong. Te ma heh nga wan shane ban ïathuh ïa phi na bynta tu kari ta. Nga sngew mynta ka la babe ha te. Kan um. Nga la tip bha shaphang jong ka. Kim don kam ban khuslai. Nga lah ban pynkohnguh ïa ka. Kan um, nga ruh nga shu shaniah beit ïa kata hi. Kaei ba phin leh na bynta jong ka ma. Hai, to kan um, lei lei re kata, te nga ruh nga bun kam mynta. Te phi shu peit beit. Kaei ba ngan leh na bynta jong ka. Phim don kam ruh ban khuslai. Hai, hai, ka dei kan um, ka dei. Te phi sait ki tiar kiei kan um. La dih sha taïew te. Marwei te kan um. Biang. Ba shong marwei kumne. Jynjar phi i te la don khun kumba don ngi. Kan um, nga te ngan leit noh phi. Nga thait. La biang. Nga beh kam shitu shitu te don kam dia. Te sa wan biang, te da wan sa shisien te sa leh mynta, shu pynbiang tang ka sha. Ni dih pangat mo. Kan um, leit noh shuwa nga. Hai, ta ta nga ruh trei na. Action. Are, phi wan shane mo? Ale, ale, wan shong ne. Phi te la aram bha mo mynta, ka ïing ka sem ruh phi la kham i biang. Shu kumta hi ei mynta ba la don nongtrei te, la wan ïalam nongtrei utu kpa ki khun jong nga. Oh, biang hin ei. Te naduh mynno phi la ïoh nongtrei kumta pat? I ban naei ta nongtrei jong phi? La don hi mynta kumba shiteng snem ei, i la wan trei hangne. Ka shnong te ngam tip re shu wan ïalam utu kpa ki khun jong nga te. Oh, kumta mo. Ri! O Ri! Ri! O Ri! Oi. Kaei phi theh shai hi? Dei, hon shane? Itei i nongtrei jong phi? Hon, itei i nongtrei jong nga. Ah, ni ka la bakla phi. Itei i nongtrei jong phi? Hooid, nongtrei jong nga itei. Kata phi ka la bakla phi. Bakla kaei ngam sngewthuh. Ka mut ha ïing jong phi don artylli ki khuja kein. O Ri, phi ithuh ïa ine dei mano? Hooid, ïa ithuh, i dei khadduh jong i lok jong nga ei. Lok? Pha la don lok te pha? Hooid, tu pat ba shu don bad nga hangne ïa man ka sngi. Pha ong lok ïa utu, u dei lok jong pha? Hooid. Pleng pha wan hangne, pha wan leh kum bym tip bym nai ei, hynrei don ïa ei sha lyndet jong pha, pha wan hangne ban wan pynjot pynpra ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Dei ma pha ne dei ma nga ne haba baroh shi katta pha ong ba dei khadduh jong u em? Pha ruh baroh shi katta pha ong ba dei ka nongtrei. Mynno nga ong ba nga dei nongtrei? Ma pha hi, ba pha ithuh ha u lok jong nga. Mynno nga ong ïa u ba nga dei ka nongtrei hangne ha ïing? Haba nga dei nga wan bad u namar ba u dei u lok jong nga te, ba ngan shong ngan sah ryngkat bad u shirta hangne. Long pha la sdang sa ban wan kam trai kane ka ïing ruh. Hooid, nga sdang namar u dei u lok jong nga te. Dang tad katu ka ktien jong pha. Ma pha ruh dang tad. Ka khynnah jakrak ka wan mon sha u lok jong nga uba la don la ki khun ki kti ruh. Uei kyrteng u lok jong pha? Pha ong ne u lok jong pha, utu Paul Khan pha u lok jong nga. U ong pat utu Paul Khan hana ba u lok jong pha u dei ta u nongtrei shipai. Um ju wan ïing hi ruh wan teng teng. Pha nud ban ong shipai, sa tang u lok jong pha hi pha ban sa wan, ban wan long shipai. Ba u ong ma u te ngan tip shano ma nga. Khie noh pha, mih shisyndon ka khynnah kai sio. Ngan leh pha ba leh ngam leh ka kam lok sa ïoh khun ruh kam bieit. Sngap ngin kren da kaba sngewthuh. Kane baroh ka jingjia kam dei na ka daw jong phi sha, hynrei dei na ka daw jong utu u lok jong phi sha, u Paul Khan. Em, da lei lei ruh ngam lah ban pdiang ïa kata, hynrei dei kane hi kaba wan kam ïa u lok jong nga. Kumno pha ong ba nga kam ma nga ïa u, haba ma u hi u kam hi ïa nga ba nga dei ka lok jong u. Ngam ngeit ba u lok jong nga un ong ïa pha kumta, hynrei ma pha hi ba pha bieit ïa ka spah jong u. Pha nud ban ong ïa nga haduh katta ba nga bieit ïa ka spah jong u. Ym dei ma nga ba nga bieit ïa ka spah jong u, dei utu u lok jong pha hi ba u pynbieit ïa nga. Sa ïa peit kai ynda u la wan ma u. Kaei kaba phi ïakren hangne, ym don nongrim ei ei ruh em. Ym tang ïa phi sha ba u leh kumne, hynrei ïa ba bun ki kynthei ruh u leh kumne. Ki khmat nga khap da jingbabe. Phi sha baroh arngut phi la ngat ha ka list jong u. Baroh ki briew kin tip mano kata ka lok trai jong. u arngut la shu pynbieit ha u. Haba nga nga la don khun u arngut, kumno kata lah ban long? Bad ïa nga ruh u ong ba um pat don lok, kumno kumta? Kumno ka lah ban long haba ïa nga lei u la kular te ei ba un shong sah ryngkat bad nga shirta. Ba dei kata kein ka jingpynbieit jong u ïa phi? Ïa nga lei u ong ba u dei u businessman ba heh tam hapoh Shillong. Kata kein ka dei ka buit jong u. Da kaei ngin leh mynta ba ngin tip ïa ka jingshisha? Kata phi lah ban leh da ma phi bad ka ri phi ïa sngewthuh jingmut. To kata ngan ap ïa ka jingjubab jong u bad kumno ba ngan sa jubab kylla ïa u. Baroh ka pyrthei ki tip bha ïa ka jingleh jong u. Hynrei kaba sngewsih ba ma phi sa pyntip ïa kata kaei kaei ka jingleh ka jong u. Dwi, map ïa nga. Ngam shym tip ei ei ka jingleh buit tuh ka jong u ta ka daw. Sngewbha ban map noh ïa nga. To ym lei lei, phi ruh map noh ïa nga. Ngi dei ban pynduh jait, pynklet syndon ïa kum utu u jait briew na kane ka ri Khasi ka jong ngi. Sngewsih ban ïathuh ïa phi ruh, namar dei na ka daw jong u ba la duh noh ïa ka jingïeit i mei i pa jong nga ïa nga ruh. Phi dei ban ïalong kawei ban lap ïa ka jingshisha jong u. Hooid to. Mynta nga la sngewthuh lut ba nga la nguid ïa ka jingbabe. Ym mynta shuh ïa nga. Katto ki sngi ba kthang nga ma. Ka khynnah jakrak ka wan mon sa ïa u lok jong nga ba la don la ki khun ki kti ruh. Uei kyrteng u lok jong pha? Pha ong ne u lok jong pha, utu u Paul Khan pha u lok jong nga. Are, kpa phi la wan? Hooid, nga la wan kein. Khie sa pyntung um shi klat. Ta. Shem pa. Haba nga dih ïa kata ka um, ngam sngewthuh jingpang jong kata ka um ruh. Ka jingsliang ban dih tang da ka um ym lah ban pynhun ïa nga. Balei phi kren beit kumta kpa? Kaei kpa, kata ka jingsliang kaba lah ban pynhun ïa phi? Phi lah sdang klet seh, kmie ïa la ka khun. Phi mut kaba suk seh kpa ba ngan shu klet ïa la ka jong ka khun. Ba kata kein kmie, tang ban leh kaei kaei ruh kata ka jingmut jingpyrkhat jong nga ka khang beit te. Hooid, wat la mynta la shiteng snem ka kham wan shuh sha ïing ruh, hynrei ngin ïa khmih lynti ïa kaba bha tam ba in wan phai kloi sha ïing. Ym dei kpa? Tai, kaba best palat te. Nga tharai ka la kut te kmie ka jingshem jong ngi ïa ka khun jong ngi. Balei phin shu kren kumta kpa? Phin ym tip ïa ka bor ba stad jong U Blei ha kaba khatduh te ngin shem beit hi ïa ka. Sa tang katai ka jingkyrmen jong ngi. Oh, are, kynum, duduk, ha ïing ma. Mai, phi poi shane, rung, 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 shong ne, shong. Shim buh kane, kane. Shong, shong. Da, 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 da. Kumno Marheh phi poi shane? Em, shu kwah ban kai te. Ma, la slem kan poi shu te ma, kynum. Ka dei, kynum. Te, phi ïa khlaiñ? Phi ïa biang hi mynta te. Te phi kumno? Nga ruh, kumta hi, malu mala. Te bok kein, tang ba long kumta, kham tynnat hi ma. Balei kynum, duh, ba i long jemdur bha, bar arngut. Balei ki shitom ne? Ka jingshitom lei te Marheh. Kam dei kaba suk lada ka khun ka shu jah na ïing. Ka ri phi ong. Nga la ïoh jingtip hi, nangne nangtai, shaphang jong ka ri. Sha i kynum, phi lah phi kynduh ïa ka. Ka tut. Ngi la kut te ka lad ka lynti ban wad ïa ka. Ngi la pyrshang te Marheh ban khot ïa ka ban wan ïalam sha ïing, hynrei ka kyntait ïa ngi. Kane ka jingsakma jong ka ri ka dei ka jingleh jong phi hi ki kmie ki kpa. Phim tip kumno ban sneng ïa ka khun. Ka dei ka jingtlot jong phi hi kane. Nga te ngan kynnoh beit ïa phi. Phi ong ba ngi tlot um. Ma nga lei nga la pyni lut ki bor ki sor katba nga don kan um. Nga la bom ruh ïa ka. Hynrei ngan leh kumno kein. Ngam don bor shuh te kan um ban ong ei ei ruh ïa ka. Ma ka hi kein kaba tam sneng. Ka jingsneng ïa ki khun ka dei da kawei pat ka lynti. Ym ban shu bom, shu kynhit ïa ki. Haba ngi sneng ïa ki khun, ngi dei ban nang ban sneng kumno ban sneng ïa ki. Sa kaei shuh kein kan um ngin pyni, la kut lad kut lynti te ïa ngi. Ka jingkhang ïa ka, ym ba phin shu khang lut ïa ka lynti kaba ka ïaid. Hynrei phi dei ban nang te ban peit kum kano ka lynti ba ka ïaid. Katne ngi la strict, ngi la khang te kan um. Hynrei ma ka ka dang ïaid lait te na ngi. Ngin leh sa kumno kein. Mynta lei phi la tip em kan um ba ka la ïashong bad u panak phareng. Kan um, nga lei te nga la bitar ha te ïa ka. Ngi lei te ma heh, ngi ju ïakynduh te ïa ka sha lynti Syngkien, mo kpa. Ngi shait kren ruh ïa ka, ong ba kan wan phai noh sha ïing. Hynrei ka shu kular ïa ngi, kat haduh mynta ruh ka khlem wan mih sha ïing. He, haduh katta ma ka long. Nga khlem poi mutdur ba ka ri kan long kumta. Ngin leit mutdur shano kein ma heh, haba ma ka ruh ka dang rit. Ngam poi pyrkhat ba kan leh kine kiei kiei baroh. Nga lei nga dang mutdur da kumwei te kan um ïa ka na bynta jong ka. Ki lawei na bynta jong ka nga la pyrkhat shibun, hynrei ka la leh noh kumne te ngan leh kumno kein kan um. Ka jingai mon ïa ki khun ha kane ka juk kaba mynta ka long kaba ma bha ha ka jingim briew. Um, ngi lei ngi sngew kumba ngim ai mon te ïa ka. Ka jinglong hi jong ki khun bad ki kmie ki kpa ka don hi ka jingïapher. Lehse lah ban dei kata ka jingjemnud jong ngi. Taba hynrei ma nga, nga la pyni lut te kiei kiei baroh. Ngi khlem mut ban ai mon ai li ïa ka kumne. Taba ngam lah shuh ban ai ïa ka. Nga tharai, wat la da ka khun kam don ha ïing ruh, ka ju kynmaw hi ïa ki kmie ki kpa. Kata kein phi, katba ka dang rit te, ka dang shah ban kdup ki thapniang jong ka kmie. Ynda ka la heh, ka la don la ki thapniang. Hangta kein ka sngew ïa lade kumba ka la rangbah. Kan um, duh, wat khuslai kata. Ngan don ma nga u Maheh. Ka ri ka kohnguh bad ka ngeit sneng bha ïa nga. Phim donkam ban khuslai, ngan sa wanlam hi ma nga sha ïing. Um, kmie, nai khuslai, nai pyrkhat than. Lada long kumno kumno ruh, ngi ap ban pdiang beit ïa la ka khun. Ban phai sha jinglong rim nga kwah. Are, ka dei lama. Darling. Long i customer ruh me leh jan leh ïeit kumne. Customer ïa kane. Ham kren kumar ma phi. Kane ma nga mut. Katu ïalam hani ïing. Katu ong ban shait tu jan, katu biar, ban shait tu jan, ma phi suk ti. Ma phi. Jai jai ma phi. Ma phi suk. Katu bru chi. Phet de chi phang katu ma phi kren kumar. Long ba la sdang sa ban kam trai kane ka ïing ruh. Hooid, nga sdang namar u dei u lok jong nga te ei. Dang tad katu ka ktien jong pha. Ma pha ruh dang tad. Kong, nga sngew ba ri da sah hangne. Oh, hooid, dei, ale wan rung shapoh. Hooid, kein ka ri ka sah hangne. Oh, khot sa ïa i khyndiat nga donkam te. Naduh to ka por ba u lok jong nga u leh kumtu, ka ri ka la shu mih kynsan nangne, kam ka jong ktien na nga, tang shi kyntien ruh. Long u leh aïu tu u lok jong phi ïa ka pyrsa jong nga ka ri? Ym dei u leh sniew ei ruh, hynrei ka ri ka la ngop ïa ka jingpynbieit jong u. Ka ri ka la shah pynbieit, ka la ngop ïa ka jingpynbieit ka jong u. Baroh ngi kiba ha ïing sem ngi la ïakulmar lut tang na ka bynta jong ka. Baroh kane ka jia dei namar ka jingthok palat jong u ïa ka, u ong ba um pat don lok don khun ha khmat jong ka. He, kumno kumta? Ngam sngew lah mutdur. Hooid kein, la jan shi jan snem ngi la ïasah lang ryngkat hangne. Hynrei ngam tip ei ei ba ma u ruh u leit lok lang ïa ka. Ka mut phi sah ha kane ka ïing wei u lok arngut ki tnga? Ma nga nga dei ka lok ba shisha jong u, hynrei u la pynbieit pat ïa ka pyrsa jong phi. Em, kata ka dei ka jingleh tam jong ka ri hi. Map ïa nga, namar ba ngam tip ba u lok jong nga u leh kumto, u leit pynbieit, leit pah leit phon ïa ka. Ma phi ruh, ym ju dei ban ailad kumto jait briew. Da husiar bha. To, ym lei lei, nga ruh ngan leit wad shuwa ïa ka. Hooid to, to, khublei shibun. Hooid to, to. Baroh ngam shym nyngkong ïa ki. Khadduh ki sien ba kthang nga mad, tang me A Blei ïa nga ban mad. Shano a shano ngan heh. Jingim tang kum sla dien ka pher. Ummat ba biang na nga ki jam. Namar nga leh ka pop bakhraw. Nga sngew kumba nga kynmaw ïa phi. Nga sngew phi long dur kum i maheh jong nga. Hooid kein, nga dei maheh jong phi. Balei phi ong kumta? Kumno phi poi kynduh ïa nga maheh? Nga tip te kaei kaba la jia ïa phi. Maheh, nga kwah jingmap. Ri, baroh hi ki briew kiba bakla ki donkam ïa ka jingmap. Maheh, kiba bakla kum ma nga, ym don shuh ba map. Hooid, baroh ki briew kim lah ban map ïa phi, hynrei dei i mei i pa jong phi kein ki dei kiba nyngkong eh ba lah ban map ïa phi na para briew baroh. Hato maheh, i mei i pa jong nga ki dang kloi hi ban map ïa nga? Lada kim map ïa phi ka khun, ïano pat kin map? Hato mano kein maheh ban ïathuh ïa kane ka jingeh jong nga ha ki? Mynta phi la sngewthuh ba ka lynti ba phi jied ka dei ka lynti kaba eh bha ha ka jingim jong phi. Maheh, ngam don kyntien ei ei shuh ban ong ïa i mei i pa jong nga, namar nga la pynkthang palat ïa ki. Shuwa ban jia kane, nga la dep ïathuh lut ïa i mei i pa jong phi. Phim donkam ban khuslai. Mynta nga la sngewthuh lut ba nga la nguid ïa ka jingbabe. Ym mynta shuh ïa nga. Hooid, ka la kut ïa phi, hynrei ka lad ka dang don ïa phi. Kumno phi ong ba ka dang don ka lad ïa nga maheh, haba mynta lei nga la armet? Ha? Phi la armet? Hooid kein maheh, hangno kein ngan ïathuh ïa kane ka jingshem jong nga? Ri, phi hap ban ïathuh ïa i mei i pa jong phi ïa kane. Namar phim kwah shuh em ban pynjynjar biang ïa ki arsien. Maheh, nga shaniah ïa ki jingong jong phi. Bad nga ruh ngam kwah ba phin ïehnoh ïa nga marwei. To, ym lei lei, i mei i pa jong phi ki dang ap ïa phi ba phin wan phai sha ïing haduh mynta. Shisha maheh? Hooid. Jeff, ma phi la tip? Ma ngi katu plan, katu bru, la tip lut te baroh. Katu ri, ma nga lok, katu la mih te na ni ïing te, ma nga khlem tip te. Sa ei ka poi mynta? Ma nga khlem tip hano poi katu. Ngi leh kumno, leit wad? Ma phi khlem donkam leit wad. Ma phi khlem tip. Ma nga katno ite, ma nga mut ri hok te. Balei katu phet? Jeff, ma nga la tip. Ma phi la kwah bha katu lok ma nga dei phi. Kata kein. Katu ka jingsdung te ban ba ïoh kiwei te kham best ba ïoh ma nga em. Got ïa. Ma phi. Ai i shisha katu dei phi. Ma nga donkam ïa phi. Ma phi dei ban pyndep. Te haba kumta kaei. Sa kaei. Pat dei ban pyndep. Phi. Nga don ka kam kor ki te. Ma phi hap leh noh kata kam. To ngam khuslai ïa kano kano ka kam. Ne ma phi long kumta kan. Ïa kaei kaba nga thmu ngan pyndep. Biang biang. Jeff. Ma phi la tip. Kane ka ïing ma nga ba heh. Ka spah ka phew ma nga don. Mynta lei. Kane SBI. State Bank of India ma nga mut ai noh ïa phi te. Ma phi tip. Katu jong nga katu. Kane tu. Along jong phi, jong dei phi, along jong phi katu. Good. Jeff ma phi la tip. Katu lok lei ma nga. Bhabru ruh kata, sdung ruh kata. Katu kynthai samla mynta ïaid katu ha lynti syngkien. Ma phi peit ka lok ma nga. I bang ka lok ma nga te, sdung ruh sdung, ar khun ma kane ruh. Long kum nang sati ti. Biang. Tang ma phi donkam ban pyndep ma nga katu kam. Ma phi khlem pyndep, ma nga khlem ai katu spah katu dei phi ïa phi. Wat khuslai. Briew ruh la ïoh, spah ruh la ïoh. Te haba kumta sa kaei kata ka kam kaba phi dang sahnud kaba nga dei ban leh. Ma nga, nga kwah pyndep noh ma phi katu kynthai. Don kawei kynthai. Katu baroh pynjhoi katu te. Katu ri ma nga tip phet ni ïing. Ma kata bru ma nga la kwah ban don hatu list ma nga te. Katu list ma nga la thoh list Pona Phareng. Katu dei ban don hatu. Mynta ma nga la cross jaksaw katu. Nangta ma nga la kwah ma phi katu ri donkam ban pynïoh hatu kti ma nga. Ma phi dei pyndep ïa ka kam, ma phi khlem pyndep ma nga la kular ïa phi. Ma phi la tip katu dei phi. La long jong phi mynta, ma nga khlem donkam shuh katu. Kumba nga la kular. Nga ri hok shisha. Dei dei phi. Ba dei ka lok ïa phi. Mynta la dei jong nga. Kot. Phi ap. Ma nga donkam ha ïing shiphang. Ni phi, balei phi thap ïa une? Une u dei u briew uba shu donkam nga. Phi pat, phi dei wei, sngap jat, wat ju wan tuklar kam ïing kam sem jong kiwei. Kam ïing kam sem te, la sngewthuh nga phi em, mynta. Ka dei ka kam ïing ka jong nga jong phi te. Jeff, ma phi la tip ma nga ïeit bha katu dei phi ma phi. Mynta ma nga kwah pyndep kti noh katu. Nalor ba me die ka ïing ka sem jong nga, sa ïa nga me mut ban die, me mut ban dei kaei he? Me mut nga dei ka marjot ba men ïoh ban leh nga kaba men mon. Dei phi. Da lei lei ruh mo shuh ju batai. Ong sa ta. Ma phi, khlem tip. Ma nga mut sa shuh te ni shlok. Ma nga la mut leit noh hatu shnong te. Ma nga bynnud te. Ïoh tu bru, wei katu bru. Aphi te, ma nga tu James kein phah noh ïa phi shong. Ma nga bynnud te. Ma phi la dei ban hun katu ïoh para Khasi te. Ym donkam Khasi, ym donkam Dkhar, khie mih noh nangne, baroh arngut, khie mih shisyndon. Mem ïa mih. Ap shuwa ïa me hangto. Leh kumno? Don bok ba nga dang dei ba khlaiñ ban ai lad kum kine ki jait briew te ka ri Khasi jong ngi kan shu jah klep lut. Tang ïa ni. Kumno ma phi Jeff? Biang tu kynthai. Ani sah bom. Ma phi ne na tu ma nga lei. Ma phi tu pas bek lara. Kane. Ah, Katu 150 haduh lut te don. Oh, slide ah. Ma ngi sngewthuh hangne mo shipa. Peit mynta. Ka kam ka la fail. Ka dei phi kam treh ïa nga. Leh kumno mynta. Dei ka jingplan ka jong me kam ler. Leh kumno mynta. Dei dei jas ma phi. Ma phi. Sei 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 aja. Katu 150 la don ha kti ma phi. Slek ei ma phi. Jo. Ma phi am kon lek tu ma nga lok dei phi. Ma phi donkam ban pyndep katu ka thai ba ong nga te. Katu ma nga la ïa shrai mynta dei ban ïoh te. Hai. Ma phi hano me lai? Kai ne. Balei me ïa ka lynti ïa nga kumne? Ma phi hano lei? Ma phi, mynta ka sngi, hani lynti la kut. Bye bye. Oh, ka mut. Dei kane kaba la don ha ka list. Kane kein ma nga la dep target kane. Bye bye. Sol. Ma phi lai sure mynta ka sngi. Ma phi, ma nga la tip pynshoi katu ri. Ma phi tip ong katu ri. Mynta me la sngewthuh em ba ka pop kam ju lah ban rieh ha kane ka pyrthei. Katu ma phi dih sha dukan katu pop long ruh don. Ma phi bam gaja long u pop. Ma phi sngewthuh. Ma phi pynshoi te. Ma phi khlem pynshoi katu ri khlem leit te sha ïing. Mynta ka sngi tarik ma phi la dei te. Katu last te ma phi peit katu pyrthei te. Ma phi kmie kpa ruh last mynta step peit. Ma nga tip. Lada me leh ïa nga kumta ruh, men ym ïoh jingsuk hi ruh ha kane ka pyrthei. Ma nga katu jingsuk la mad lut te. Tang ka jingpynshoi ma phi te. Ngan leh aïu lada nga ïap na bynta ka jingbha? Ma phi pynshoi katu ruh bha. Bap re bap. Dei na ka daw jong phi kine baroh. Shu don bok ba ka ri ruh ka la sngewthuh ha ka por kaba dang biang. Kata kein ka por kaba biang ba ka ri ka sngewthuh. Ma phi ruh phi sngewthuh te phi wan ha ka por kaba biang. Phi wan ai doh ïa ngi. Jo. Ngam don shuh te ka por ban ïakren te. Ma phi la dei ka por pyndep noh. Ran on ka thai. Yo, ma phi la dep. Yo, ma phi la dep katu. Wan ma ngi leit noh. Ha, kushbu. Biang em. Kmie, balei phi dang khuslai duh ïa utu ka khun? Lada ngam khuslai ka khun te ngan khuslai ïano hi keiñ? Phi te u kpa ruh kat u kpa hi. To klet noh ïa kaei kaba la dep baroh. Lucky, i ri i don ha ïing? Phi wat ju ak kum bym tip ei ei. Dei ma phi ba buhrieh ïa ka ruh. Ka jingwan jong phi ha ïing, ngam tip ba kato ka nongtrei jong nga kan dei ka ri, ka dei ka khun ka jong phi. Nga la ong em tu sngi ba ha kawei ka sngi phin sa ïoh ka jingshai. Pa, balei phi da kren khor ïa i kata kata? Nang seh ban kren kaba jai jai. Phim tip te kmie, dei itei te ba buhrieh ïa ka ri jong i ha ïing jong i. Map ïa nga, ym dei ma nga ba leh kita kiei kiei baroh, hynrei dei u lok jong nga uba buhrieh ïa ka ri. To, ha ka jingduna, mano hi ba lah ban biang. Re, Duh. Ri. Ani khun phi la wan? Hooid ne mei. Ani khun phi la wan? Phi jia shaei? Ni i mei la kynjah te. Phi long kumno khun? Phi khlaiñ em ïa lade? Duh, Kynum, ym donkam shuh ban kren ïa ka Ri. Pdiang noh ïa ka kum ka khun kaba thymmai jong phi mynta. Bah, Lucky, wat nym thew ïa kine kiei kiei baroh, namar kine kiei kiei baroh kiba nga ngam tip kaba u lok jong nga hi u la leh shalyndet. Ngi kmen eh khun, tang ba phi la wan phai, ngi la klet lut ïa kiei kiei baroh. Khun, la slem ngi la ap khmih lynti ba phin wan phai sha ïing. Mei mei, papa, sngewbha map noh ïa nga, nga la dep tip lut shaphang jong phi ba i Maheh i la dep batai lut ïa nga. Kane hi baroh ka daw ka dei naba nga tam sneng palat ïa ki jingsneng jong phi. Mei mei, papa, nga la sngewthuh lut mynta. Khun, ngi la dep map lypa ïa kita ki jingleh jong phi baroh, ngi la dep klet lut ïa kita. Khun, wan shong sah ryngkat biang bad ngi sa shisien kumba phi long mynshuwa. Ai biang ka jingkmen kumba ngi kmen mynshuwa khun. Mei, nga sngewtynnat palat ban ïohsngew ïa kita ki sur jong phi ba phi la kloi ban map ïa nga. Bad naei shuh ngan ïoh kum kata ka jingmap. Bad tang kawei nga kwah ba phi map ïa nga mei, ba mynta nga la armet. He? Phi ong kumno armet? Ki khmat nga khap da jingbabe. Tang ki jingkynmaw ha nga kin ïaisah ïa jingïeit jong ngi kaba la mong. Wat la sha jai shaba ngam lah ban ïohi, ngam tip kumno shato ba phin long. Ko ba ïeit na nga sha jai sha lyndet, da lei lei ïa phi ngan ym klet. Ko ba ïeit na nga sha jai sha lyndet, da lei lei ïa phi ngan ym klet. And now Phareng Official YouTube channel, please try like and subscribe.